Blay Pibaro. Ni pneng subhai pi chakane utup kubor jengi upet ngor cable news. Hashwa bengina pash ka kubor babnya ngina pashwa chakimat bukongsan jong kubor mentakatayo. Mi ki kertong melit tap kerteng men aireng yaki election MLA hakajela na keleng ki constituency. Ther ka Bobita Sharma yo Conrad Kongkal Sangma bat Dr. Mukul M Sangma. Dr. Mukul M Sangma bat ka kenhun ju ke sepenyesok no bat ka BJP hadin ki election keno oba prestun tunsong. Jiat ikinong elam om nya kinong lilam haki election MLA arjar apulai om ka hito. Penbena ke BJP ke kerteng ki kertong ben kun election. Do tiket oba Michael Karsenteo na North Shillong. On ujor ke UDP ke election commission keri persyak ya ke NPP. Saupulai keluar tengka kapisa COVID-19 kelempau ke jubab Menteri Sarkar haki yang dorbar tauan ke jela. Bad ki juban lak jangilai tilik sengsan pertesh ki patba haswa ke election arhajar arfulai. Ki kertong ki bertemu banyak ki election ke yang dorbar tauan ke jela na keleng ki constituency ki lami banet tap kerteng na dok kesengi sedang jong kejing tap kerteng. Kata hakalai pui terik ukala lengkon, bat baro kini ki kertong ki ba aireng hakadi election, kila penpau baki don ke jengkermen ke baskem, ban job ikini ki election, bat kila kular ru bakin syemkia ki jing ia jong pat ba, bat jong kejelahi baro kawai. Haka sautere gurempang arajar arpulai ke berigising satjan. Kiladon bon pongut ki kertong na kisengsan pertai boper kibalalit bentep kerteng hak office deputy commissioner hak Shillong banikun ki election MLA na ki constituency boper. Ki kertong na keseng VPP, ke NPP, ke UDP, ke AITC, ke HSPDP, ke Kongres bat kibai kilalit bentep kerteng banikun ki election hak balasan ran ki de kipat no kersan kat berkedang lit bentep kerteng. Ki kertong ke bakham pau kmat melalui tap kerteng digentup disumbut Menteri Rangba Kejela uba Prestun Tunsong nak seng NPP ubani kun na penursla constituency uba Samlin Malngyang Menteri Sarkar Barem ubani kun nak seng NPP na Soyong Menteri Sarkar Barem Kejela uba Martel Mukem nak seng HSPDP ubani kun na Mokenro Presiden ka VPP uba Ardan Mela Basayomod MLA ka North Shillong uba Adalbert Nongrum nak seng VPP UMLA kemulai buat proses di saukme na keseng UDP, UMDC kemulai buat tebor lang patau na keseng NPP. Nalor kini usembut syongkenor ka KHADC uba Alvin saukme ulah tap kerteng menekon ki election na keseng NPP na Mo Senam constituency. Ukertong ke NPP na Mau Kenro uba Kansing Lencing, ukertong ke NPP na North Shillong uba Ransom Sutnga, ke kertong ka All India Trinamool Congress na North Shillong ka Kong Aljiva Renja. Ukertong ka VPP na Nothamai uba Winston Tony Lengdo, ukertong ka VPP na East Shillong uba Avna Paryat, ukertong ka VPP na South Shillong uba Adani Langsti abat kiwe-kiwe deki kertong kilalet bentap kerteng. Kani sengi bangawan ban file kani nomination nga aingo shay ublay bola dorong kat bat ngi bat lem kumju ya baro ki candidate jong ka Voice of the People Party ti ka jingkali ka ba fikali ka ikamat ka ba perlong nga bangan wan yakun kani ka election ka beningkong kum usam larang ba ngadan ka mesim ka jing songkhya namata ka jinglong ka jingman jong kani ka jela ka jongi ha kani ka por ti nga sungu pade ba ka ju ka por pade haka jing pinis no ka jonga bat I ba Arden lemba kani ka Voice of the People Party kamen sim ka jing sungokya ka jonga ka shulong no tangka wei ba nga sokya shai kini ki khon samla ka jongi namar ba kumbanga juong hi ye kini ki nongmi khmat ki bangila ju sei
kam judan kanu ru kata ka benta ka bakin kedaulanti ne mata jongki nani bakin ai kata ka direction mo ki ti ka wei ka bangasu mong haladi basu dukha ka bansiem ka jonga ka long tang ka wei ba igini ki khon ki samla jongi jaka bingin kiner ka ti ka jingarap ka jongi shaki andrei I penban ba ngidang te do mau ka jat jongki ngidang berat yiki shaka ahor ti kata ka de ka ba mangahi kumu kertong na po nong tmai constituency ngami shakhmat ban chim ngani ka challenge kumno bangin ya kedaulanti kumno bangin ya nang ni shakhmat but nganget scam bat lemba kani ka party jongi ka voice of the people party ngin la shisha bangin ya yalam yiki khon samla jongi shakhmat da galanti ka ben halor ka nongrim ba ka VPP ka yeng hakataka jingpen bahapat pen impat bat pen kelador ya ke jelahi jongi brok kawai bat ki khon samla ki the main focus ke jongi namar ka call of action ke jongi kam da dei tang nangi ki candidate dei ka call of action ke dei ki pait ba ro bakin sei yangi bangin yo ban yalam ya kani ka lenti ka bangi na ka party na ka por ngi jukren ba ngidei ban yalam ki ya ki khon samla ke jongi nangni shakhmat bat ya ka jing hi baki pait ba nong song ya kendo man ka sngi ha ka jing em ke jongki ba lemba kani ka lenti ka bakhoi ka busbang in yo ikataka clean governance bat ha ka ju ko poru in yo ban yadai yangi kum ki red pat du jing sha knyot ben ke jongi ba man la ka sngi ba mangi ngi mat man la ka sngi I mo ka jing sha knyot ti kata ka de ka wi ka ba perlong nga bangan wan chakhmat bat ka nongrim ka shulong mai tangani ngakwa ba ka nong thmai constituency kan long ka nong thmai ka ba khekhle ngakwa ba ka nong thmai constituency kan long ka nong thmai ka ba burom ki khon samla ngakwa ba ka nong thmai constituency kan long ka constituency ka ba shat ka ba khlan ka bala banyang hila ki jong ki kijat ka kamai ka kaji bat sakawai ru kini baro ngila banyo lemba ka nongrim jong ka party ba ka yeng kan ka clean politics ka ba ngi yang bat kum ta ter bat ka ba khmat ka ba mentahi ka shulong met ba ka mansim ka jing songkhia namta ki khon samla ka jongi ka de ka ba khmat ka thong ka jonga namar kumbangan shuong pi ka kam ka banga trei mishwaru ka dei ban kentiu ya ka yo ka kot jong ki khon samla jongi shikate ka thain nong kandong abang ila ban khet yu so hangte po nong kandong beling imla ban khet yu so hang ni po sor ka jongi namang idon ki khon samla ki bla anang ki bla start idon kam tang kum do ban kedau lenti ki ti ka jingkeli ka bangabu hi ka banga juong hi man ka pori ka long tang ka wei ka jela bat ka ri ka jongi kam num jot na ka jingsha thombor jong ki wei ki ba nabar ka jela bat ka ri ka jongi kan jot namar ba ka don ka puut hang ni hapo tingi dei ban weng ya kata ka puut ke tang kita ko bless bo ngarem tang nyo kun ribut aga election berladap oga jingram ko jinga ka dei namar bang flan pala te Baru banong ba haru kanu ngasmo scam kajiplet jumut ko janga kamde kata ka bisa ngamda khusrai than ye ki opponent kajiplet jumut ko janga nadu kasi benkong hi kalong ban kunsu ko ipan ba kumba kalong mentahi kamde tang hanong krem constituency don ka jing sotho ka ju pai ba hakeleng gari kabangai PE hi ba kilap hai bor bagi jingkan thok di bobon bagi pai ba ini kisni kisdang ban snu ko ya karukom banjit ni kinong yalam ya kan nongrim bagin pensong nongrim te ngami bagi pisah kan wan hakmat agan iki kinti ko ma election manifesto jangan dipilih no ba onum sem shu bangin pelakno ya ka election manifesto ka jong party para syai kata ingin pelak syai ka vision dokumen juga parti. Agni ki tidak sih. Kila batai WR kita kimat bahmat ke VPP ke bu. Hi ka kimat ki bahmat ke jong ka parti ke jungi. Kadai ban kit ya ke jingkit ka bakhaya ke jungi pai ba. Ban weng ni ke jingkit ka bakhaya ke jungi pai ba. Ka ban khaya ki pai ba. Ba kata kadai ha ka pang ka sitom. Bat ha ka puli ka dangi. Ka bomot pa ka priority ke jungi. Kandai ka education bat ka health ko. But kumjuru ya kayo ko kot ka jong kipan ba nalor kiwei pakish kimat ki babon ki bangan mla ban spell out ka ni ko dekat kum ka jingi kalong ba la kum no menta ka ganti hakan ka election ka banlong ha ar kunyo trik ngiti kena ba bangin yo ya ka majority ka absolute monochi ka bangin yo ba hakan ka ganti ka mamenta Kadon kan ika jikdok dong bai bak perston duduk bilang kau sebut benci nang pak jupoi dikras bak perstonsi kadon yo berpercaya datang kata ka basuk agi sya ki pai ba jong agla sutu bahai
Namar ba kejing bompoi mengacu konstitusi kalau bagi bun kampalat ngihap sensyar ngihap penyaj ke jelam megala brok awai tenrei ke ba nganga kulari ke ba kalau baka kam kan krem kam jam banyu ke tin bat mende kata mdon kam banyu yang markmat tenrei ai bagi jingkerku ki kam ki development ke beper gitu cepok ke konstitusi jongi brok awai lada kamlong functional so ba ban like verify ya ka tenrei ko mengok ngi pimenta ki pajba jongi apo ka civil supervision purusla hak jaka bagian wan ye registration ki beper ki ka supply rum ta kala don hangte bat ki babun menta ki department le ki branches ki beper ka bangin sadang ra susu te ko mau pi ya menta ngimpat la ban ra lut namar badang move ye ka sanction jong ki branches ki beper tenrei ko mau pi katu kan itali ngilale hakaba pin ong ya ke ban le registration beper mentang ban finalize ki wholesalers ki le angte nang tai ki excise bat ki katu kan ni ki branches kala tre kam angte Kawai fi ke konsumsi jongi kedai konsumsi ke baki beriu ki perkhat ba kedai ke jabing jong jaj benreu. Benrei hadin bangala trai mentala sistem tam. Ngasem ba kabadon kam nak mentang konsumsi jongi kedai kejing bom yok kam yok jam jongki samlah kani kedai ke bahak mat bat lada pipej menta lebih keren menta sepang kani ka isu kejing bom yok kam yok jam jongki samlah kala ada yang ni mendai tang kam sarkar henrei ban penmi kiwi de kilat kilenti bat ban yalam ru ya ki samlah haki babun kiliang mendai tang kam sarkar nganong kum noi sepang kum trai kam jong niu emli jong kamau kun ro bum menta te kalong mar khong pong ya kun kum trai kam hak bo bon ba ki kam bo trai ki long mar khong pong ya ka normal thing ka ba dei ban le hak ki khap hak ka chaka bo nong wei uong hak chaka bo nong san uong si pau kum ta te ki ne ki kum trai kam ki long ki ba ngas ngau ban ong ba hak ni ka por hap ki pat ba ki dei ban per khat bnia kumno ban jet unong mikmat ure ban long budon kecing kle budon kecing tip budon kecing sauto sapang kecing don kam kari bat kecak ban riu mono bong no kamet yang ala de bisar benia dai tang ki laingut ki sangut ki sangut ki nreungut ki breu la bisar benia yang ada ki hajar ngut ki breu hopo chung constituency bala bisar benia tang ha kai woi ki ceka la bisar benia yang ha bon ba ki ceka haden bagila tau ki la wa ya baro ki breu ki lidar ki badon hopo kunun ki syamba udai the fittest candidate for this general election. Ha ka artarik urempang arhajar arpulai kiladon sangut ki kertong ki belathap kerteng ha ke district East Khasi Hills kibene kon ki election MLA bat kini ki kenthop ki laingut ki kertong Klemseng na ka kenhon kam bat kertong ga UDP na maurung keneng u Dr. OS Jerwa ki kertong ki belathap kerteng na ka kenhon kam kum ki kertong Klemseng ha kini ki election ki kenthop ya Reverend Kersoi Bor Pertu panekon ya ke election na ka North Shillong constituency ikong Angela Rangat na South Shillong constituency bat ikong wan penhun Kharsentio na East Shillong constituency ikong wan penhun ilong bakathong ka bhakmat kare banwan ra ya ki mat trai kam beper ki ban ai ke jing ada bat ban kentiu ki kam penroi jong ginong shnong la ka de ka puli puthi ka kot ka kya na ka yo kam yo jam u Reverend Kersoi Bor Pertu ulong bo udan ka thong ban pen ki embyang ya kejela kebala duk menta bat kejing yo bat jing mi kadai ka berutam na kejela ki babun hagari India ulong ba kejela kala hiar bha kaliang ka kot ka kya bat kejing mam yo kam yo jam ki samla ha kejela kala penlong ki samla ki badi ki khasi ni ki bamdai ki khasi ki basa ka dong ba balik trai shabar kejela bat kejing bamroi kespa kejela kadai namar bagadon kejing bamsap u Dr. OS Jerwapat ulong bakamat ka bhakmat kalong ban kentiu habro kiliang ya ka constituency la kalong garap karyang kilenti ki sengkian ka pule puthi bat kalong ru ka badan kam man ai ka jing senchar ka bakam khoj bat ban ai ka jing khen jing dia ha ka jing pentre kam ya kinu ki scheme MLA kanang bagi pat ba ket omsa ha ka umdum na kalyang ikong Angela Rangat pat ilong
ba kadon ni kejingkermen ha ba yakun ni election bat bade ban job kam tam ha bagi pat ba South Shillong mentaka kenti kidon ni kalat ban jiet akabashai kedar bat gi pat ba hikin sabatai ilong ba kajingmi syakmat ka kenhun kam ha kedensan election kedai ban rat dengkong ya ka kam tu ka kam bamsap ba kajingle ki kam be an ka sensyar kadar kam tam ha ba ka Meghalaya kladon chatrai do ha baro kiliang Habang yami banya kun ka election hi kadai ban job. Nya kun ban job bat ngadon ka jingkermen. Ba ki pat ba mentaka kenti ha South Shillong ki don ka choice ne kata ka alternative ka ba shai ba. Bat ki pat ba hi kin sabatai. Ini saya tak kimat ki bahmat do bo pibo bo pende do job. Mangi nakakam kadaw bangi mi ru sa kani karensan election kalong ban rat ding khong ya kani ka tu ka them ka bamsap bat ka jingle ki kambian ha ka sensyar kadar mo baki ong da ka pareng kata ka corrupt and criminal capture of the political space in Meghalaya kala ahyar arsut lai sut ka sensyar kadar bat ka pau namar ba pindapet baro kini ki jingwat banya halor ka roy ka par ngi sha try do la ka dei ka puli puthi ne ka koi ka khya ne wat ka bam ka di ro mo ki khon jungi susi ban ong ba san phau na ka shispa ki de kita ki bam la ban yo ata ka jingjrong ka renyang de bala tu no em ka bam ka jungki te ha ka yo kam yo jam ru ngi tip ba ka economy jungi ne kata ka roi ka par ka de ka ba sukitam but kata ka per capita income ru ka badunatam te kumno ka nyinya chkhmat kumne te halor ka kam ka jam ru ka de ka wei ka jela ka bangi mla ban ai kam ne ki khon samla jungi te kita ki de ki mat ki bala mi bahasa khmat but mangi lele ngi da kali bnya na ki pat ba ngi ai ka we ka form ha por bangi ya yeng ken but ngin penlat ka manifesto jongi hakini ki sngi ban wan but ngala ban ong ba ka de shisha ka manifesto jong ki pat ba a people's manifesto te ki details kin don hang tu pat ngi sa share biang bat phi Aku tu betul saya ke company kun ni election lagi kam tam persa ini ke cikudon kam ne bor persa. Ta ken nga ong kumne ikitu ki bia kun bapendon kami kepisah deh bon hi ki candidate ki kun da kepisah uwei usai shikror uwei u persamar pen he ka don sei ar kror kumta handai mangite nabas dang ni ong bangin rat ding khong ya ka bamsap ka bamut ba hakapor ba ya kun election ka diwan sedang nan ka por ba campaign namar menta ki pelut ndai kin sa shim nakapla ki pa ba pare arsha laisha shiphausha ya ka tu ka baki pelut menta te ngi ngimnget babarok ki pat ba ki de kita ki ban sha thet mo but kitu ki persang thet jing sisa ki nong me khmat pin sayo I ha ka por ka government formation kin de maki ki ba sha thet ning kong te ngi akun persa ya ka bor pisa ya ka bor pentrim da ka ba ya selok ba ki pat ba da ka ba ya kren but artli ki bangidon kata kalong ki ideas ki ba wanlang hi naka jingya selok pa ki pat ba but ru kata ka commitment ne ka ba ong ba da ki post na menta ngila aya khun halenti hasengken bat ki pat ba bat menta ru ngin ya khun bat ngim num rande la lei ru te kata ka jing scam jingmut jongi ban ya khun na benta hok jongi baro bat na benta ka hok bat ka jing sisa ka de ka bala ban long persa ya kata ka bor jong pisa. All the best. Thank you. Hagasngi kebaar jong gajing tap kerteng ki kertong. Kladon arngut ki kertong ke belalet tap kerteng baneko ni election na ke district East Khasi Hills. Uba arok ki hak ulalet pen tap kerteng komu kertong ke NPP baneko ni election MLA na pentor umkra constituency. Bad uba Richard nong besap ulah tap kerteng komu kertong Klemseng baneko na ke Meliam constituency. Uba Rocky Hek ulapan pau dan kejingkermen ke baskem bu unjob ke election namar bagi pat ba pentor umkra ila kwa ya kejingkela bal ulapan syairu punya kun bet ke election bad un om kenran dian show uniu kertong ulong balada ujob ke election kamat ke bah kamat ya ke ba un le ka di mencim kya ke bedai bu drugs ha ke ba enra ke ne kamat ke yang dorbar tawan ke jela Kadang ni kan ngau di bagi beliau mong yang ba ali se ba rak pila balik file nomination kena dah apa kita kasi ban withdraw la ban withdraw no ban opat balai pun bet siang sistem ban ba hack kadang ni percaya ro ni kan kena kene pila I ka witness ne bangi siyeng system ngilong bas kham jingmut baro ki pat ba hi ka jing e jong ki ya nan do na po mopat nong masong kam de banga khot
ya kan ne ka jing one final nomination ne ka de ka jing jong ki pai ba namar ki lakwa ya ka jingla ha kan ne consensus namar ba ki lakwa ka change for better tomorrow te phila I hang ne don man ba ukni jonga te de na ta dau hi ngim don kata ka ban ong artatin bangin withdraw hande nglas kem jing mot ba bangin ya chakmat but sampai hu arfunyo tarik but haka artarik hi result kan sa ai ki mandate na ka liang jong ka penthum khra consensus but ngalong confident bangan job na mga diutrash nong Uba Richard nong basab ubladan arpunyo snem kerta uba syang basa ha umlengka. Uba nyakon kumuk rutong klamseng na meliam ulang budai tang ubreu uba jukai jan uba julum gi tenjot uba shna gi renga kendo bat batrai bela. Nrei ka thong ju ma dikon iki election kalong ban ra iki an bantip iki MLA bat ki officer ki babam sap. Katno ki yo ka tulap bat katno ki penlut bat na ade ki yo ka pisa. Ulang ba unya dai ke betlot bor na kelenti jong kaan bat kidan ki cap bay ki skim jong ki badok layo penban da ki aspa namar ke jing bamliang kaan. Uli tho ba ulat jet ya ka CCTV kamera kom ka sharp ha ka election namar bu yang ka nong rem jong ke jing khot jing suba ha ka rukom trekam bat kum ukertong ubadok udan ke jing kermen ba ki breu ki badok ken pen poyu u sha ka thong jong ke jing job. Ngadai tang unang bela ta kibun ki jing trai jing sang la trai kum nong khai ro nga ba khai nga si khai ki jan nga khi nga si snai tu kir nga khandau ro kitu nga si yo keleng mo tu kir nga prat kitu nga si sim sulit bagi bala berat tu ki brio ta nga si snai tu kir nga khandau nang ta nga si bela thok plang masih nga si taki ngasih tam tin jot ru bitor jon kita ru ngetam nang ta kibun bat kui jing trai ka jing mi jonga kum unong thau an kolong ban persangkat bala ban wanra da kalenti ka an ban tip uno MLA babam sam kino ki officer babam sam katno ki yo tulop katno ki penlut na ai ki mi ki extra pisa ngan nam sha iki ya ki MLA ban sam pisa klem jing tho banyada nakabam sam Henry te kejing trai sarkar wat udau bilat bat usiap ru umbat syu katno snem kejing tai kina nang taru banwanra ya ka transparent katno pidai hok ban siu tax kali klem jing sha pen thame haki dilar yo la se ki tax ki dai lai spa kin ong khatsan hajar kamut nganwa daki an hang tai hapo DTO dakaktin khasi bat kaktin goro banyadai ki batlot bor da kelenti kaan nganwa jing tip kat nongut ki bayap lok kat nongut na kita ki badon kinong pang bamdu hayeng kum ki dko kti dko kejan bapang be bapang yap siliang ter kat nongut na kita ki bahayeng kita ki batrai kontrak government job ter khnang banang kumno banyada dalenti kaan banom no siliang kaan nuksa teng mut ai scheme yeng ya ki baduk haka jing bombiang ki an yo man ki bahek spa lada ngamla ban pendap ya kakular haka si semoi trekam ngan beteng biang haki semoi banwan ne next time please bo Haka sengi ke balai jong ka jing tap kerteng ki kertong na kabenta ki election MLA kaban salong hau ni bnai rempang lasaki bagi kertong ke seng kongres na ke distrik Ribhoi ki lalit ben tap kerteng bat ban bam semai hakamat ke returning officer ke distrik Ribhoi ki kertong ki blalit ben tap kerteng haka arterik urempang arajar arpulai ki kentop yuba Charles Marngar UMDC Kamauhati ubalong ru presiden ke Ribhoi District Congress Committee ubane kon na Kamauhati constituency u Dr Celestine Lingdo chairman ka manifesto bat campaign committee jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ubane aireng na umsning uba Stanley West Rambai ubane aireng na umroy bat ikong Rona Khamdet ilong kume marway na kanila seng man aireng na nongpo Habakran ginong tho kubor uba Charles Marngar bar u Dr Celestine Lindo klepen pau ya gejing sngokmen ban pendep ya gejing tap kerteng na gebenta kanik election ke banlong benta kenti Kilaong ru bawat la kladon gejing mi ino jong ki katok ngot ki MLA na kaseng kongres hagi benai ki belalet kabalapan khuslai mensia magi patba jong kejela Henry kilaong bahakan ka kenti ke bamenta ke kongres kala yo pat banse ya kidur kemat ki batamai ki beren gejing kermen man yo usok jong gejing job ke bakrau hakan ki election ke bamenta Syuk kilo ongru bakasang kongres kadap da gejeng kemen ke bakrau bakal yo ban penmi iki kertong ki baklan bat ki badan gejeng kermen ban job habro 100 teli ki constituency ha kejela
bat hakani ke election kilaong bakaseng kongres kan yo bantau sarkar marwai ha ke jela Meghalaya. Ngidap da kaji sokmen ban ong ba ka parti jongi kala ban peniang hapro kin repoteli ki konstituensi jong ka jela ka jongi haka porak ba ki pai ba ki dang lengo ka kongres kan le kumno haka ne ki election na ka daw jong ki jing pet no jong ki katu kan engut ki MLA ki bala job haka ne ka term ka bala deb de henry watla ki bala sajid na ka parti kongres kim don shu ka parti kongres pat kelayo da ki khmat ki batmai ki re romba abat ki long kemi ki ban treasure ham ki balong ki candidate hakane ke election government ta na baro report li ki constituency tika kongres kadon ka jing scam ngile se nginom kop te hanre ngam artatin baka party kongres kan lon ka single largest party hakane ke election kaban kane ke election government ta ye kwa bani tu ipi ba mata gasngi ngi file tang sangut kumni bat kaladon ka jing penbait ba iba adrian u kertong lane candidate jong ke parti ke jongi najirang insa file syai kesngi dikata ga bangi don ban itu ipi de nagaliang ke jongi ngi shimi kene kalat ke kabu ban ai khublei kerpang ya ki pajba jong borok santli ki konstituensi kinong trei jong ke parti kongres ke jongi dekat ki jing kerku kerdo nagaliang ke jonga kumu presiden ban nagaliang jongi borok sangut kentubro iba adran iban sa file syai kesngi ni ai ki jing kerku kerdo iki borok ban ngidon ru gejinget baga jingkerman ke baskam babaro sangut ngidon hak ta kathong jong gejingele ke jong Kajing thap kerteng na kabenta ke election ke gorbar thawan ke jela klana ya chaprang hak district ribhoi hak ba hak lai trek rumpang arhajar arpulai la sakipat ke jingwan thap kerteng da ki kertong keseng NPP na ke district ribhoi ki bla pendap ke jing thap kerteng ba chim smai ru akmat ki returning officer ke bakmi ya ki santli ki constituency Kisanut ki kertong ke NPP ki bela pendap ke jing thap kerteng ikentup uba sostenis sotun umane aireng na ke jirang constituency uba Jason saukume maulong na umsning uba daman bat bahala maria na umroi uba syampang lengdo na mauhati badikong Magdalene saukume maulong ibadai ke MDC na umsning ibla thap kerteng mane aireng pat na kanong po constituency Habagran bat kinong thok kubor kini ki kertong ki balalet ban thap kerteng kilapan pau li kinong rem bakin mi airang hakne ki election king dor bartawan menta ka snam na ka mensiam ka baskam ban ai ka jing shakri ka bajanai na ka benta ki patba bat ban kentiu yala ki constituency lara ki yok het biang ya ka jing job hakne ki election kilapan pau ru badai ka seng NPP ka blatrai borba hakne ki san snam ki balalet no kum kaseng kabayalam ke sarkar jela hak belasaki ya shibun ke jingkla hak yang ki kampen roy ke jing kentiu ki nongrap ki samla bat ki begi benta shu ki lapan pau bakum ki kertong jong kaseng ka baklan bat kemudian sisa ka thong mancakri upat ba ling ba ki kampen roy ki laywer ki pat ba nong song snong jong ni ki santli ki constituency bagin mi syakmat mana jing kersan ban penjob dan buram ki kertong ke NPP kenang bakum kinong mi kmat kinang la bantrei na ka benta ka constituency bat ki pat ba hi baro kini kisan snem kalau ke ke bapla ha ba ngaso ban pen pau ke jing songo you play trangana sashi sen pat ba ka konsensi ke jungi ha ki por ki ba menshwa ha ba ngi ba ke jing sadien ke babun ba shwa bang chimti kum MLA bat menta ha ke ka term ke bang apat kum bunong mikmat bat bangan le shakshwa bangan le election ilayo sibun ba ki kampen roy na kaliang ka sarkar kabalam khmat da ka National People's Party hakba ki babun ba ki projects dangi pai usurok uba baro kitip usurok na umrit banpoi sedu sya lingba banpoi sini sya nongpo kabankut hati ha umdu bat kumju hakbede bat ki week surok lingba ka kendai mer banpoi sya pingker a ini kita kilenti kiba hakmat tam bat ki intermediate lane kaba na mairang kaba kut sya yomoro kini kita ki surok kiba tongkam tam na kamta ki ba jong jirang konsensi te kalong ka kaba ngahaban pau gijing songo ik sarkar ba
kini kilat jirap development ke bakmat tam ke bakipai ba ki angnut ngilala ban pen urlong hoi ka sien jam ka jonga ya ka bangayo pat ban wan mi khmat na po nong po constituency kari ka jing angnut hadien bangayo i Shikat day ya ka jing ya lenti pat ngayo bandrung hamala kisnong hamala kidong nyu i shisha ya kata ka jing randin ka jing saadin bat kumta nglashim ya ka sien jam ban mi syakmat ban mat ka jing ban ya ru ya kata ka lenti ya ka bakinong snong bro shikata kilayat bat ngadon shisha kata ka jing ngo scam ka bakraw ka ka kenti ka bementa habang ayo i shisha ba kiriu rang ba na do kilong kme kilong pa ki khun samla ki don ka jing shania ka bas kem kam tam habang imi khmat na kani ka party ya ka bangi baro ngitip ka national party mo apo kani ka party le singi don kita ki kun hun nong yalam kiriu rang ba na do kiriu perkhat na do i mahe lapang ibran ka benta ka bakraw ya ka ba do kini kisingi iju prat lenti iju yalam but ju ai buit ai bor ram ta jonggi tingi don ru hang ne ka ju kapor ka jing kershan ka barat ba na yeng na sem na do email na do ipa na do kikha ilok ba jesen rukum ipara but kinong kershan ki ba kham tam hadu ka klip mat ka bamenta ka jing ai men sim ka jongki hadu menta ka sngi ru ka pelong yanga bangan long kata ka brio ka bayai ne ha ka nong rem ka brio ka baskem hadu ka bakut ju basngi ka nongilam jong keseng kongres ka Bobita Sharma ha kesing balang jong ketoyo kala kentok joryo menteri rangba kejela u Conrad Kongkal Sangma ya kejengkam jong u bakam shimladan ka no kejeng roy ha kejela ha kini ki sapun san snem ki baletno Habay keren bikinong patai kubor kenong ilam jong keseng kongres ka Bobita Sharma habakren ha kongres Bhavan kalau ong bahaki sapun snem ki balet u purno Sangma bam kuai dua rublei bude ukpa jong Conrad Kongkal Sangma ude unong ilam jong keseng kongres Bat kalabo jeng keli bahagi ni kisnem ukpa ju shimlalai na kebenta kajela Meghalaya. Kani kenong yalam ke All India Congress Committee kala kentu yo Conrad Kongkal Sangma balada Ukraine ye udai benepusan bha. Namar de keseng kongres kabla ya ke Meghalaya ban yo ya kajela Bupura kabla tei gijing tei bagi jaka puli ke bahe akajela bat kiwe-kiwe. Nalor kani kala keno ru bakani ke sorkar MDA kadai ke bajur bha ke jing bamsap. Bat ka ajingnya daru ki brio ki babamsap. Kalau orang sorkar kalau ai tiket yu engineer ubari banci me kejingkit klik halor kejing kalem jong dom yang dor bar tauan kejela bat kejing let drong seng NPP ka Dr Amperin kedai tang bani ojing ada namar bagadang don hapo kejing bishar benia da ka CBI ha kawai pat kaliang kani konong elam keseng kongres kalau ong bau Dr Mukul M Sangma ulashi me kesen jam ke babak latam manit penyeso bakaseng TMC Namar wat upurno Sangma ula don teng bat kene keseng henry shimlane aslam namar kejing mampediang kipat ba ke TMC ka badai keseng nongwei. Ka Bobita Sharma kelong ba keseng kelayo lumiki kubor ba keseng TMC kan om job bon satya hari lum garu bat kan om la bande ba wat hari lum khasi. Dehlor kene kadau bu Dr Mukul M Sangma ulele ekakam ke babak latam da ke bami keseng kongres ban penyeso ba ke TMC. Kinong alam keseng kongres Kila kop baka kongres kan job palat lai pau teligi seat bat kan dalam ke sorkar jela hadian ke election MLA kaban long ho benai rempang. But in those 45 years, his father, late Punna Sangma, who was a congressman, he was an MP in the 1970s. He was in the Union Ministry of Indira Gandhi ji in the 1980s. He was a minister in the cabinet of Rajiv Gandhi ji. He was a minister in the cabinet of Narasimha Rao ji. So in those years, does he mean to say that his father did not do anything for Meghalaya? Is that what he is trying to give message to the people of Meghalaya? Just because his father was a congressman at that time? So I want to ask Mr. Conrad Sangma, so when you speak, please speak thoughtfully. Because now you are in the position, you are a chief minister of a state which got statehood, which was given by the Congress party. Because Congress party had a vision about the aspirations of the people of Meghalaya. Because Congress party felt that statehood will give their dreams a fulfillment. So today he is here to serve the people of Meghalaya. He has got an opportunity to serve the people of Meghalaya because of the Congress party. And because the Congress party had the vision for the people of Meghalaya. But what he is doing right now, we have seen that instead of taking the opportunity to serve the people of Meghalaya, he is giving importance and credence to corruption in his government.
We have seen how he is protecting people who are corrupt. We have seen how nearer home in the assembly, you have seen how the collapse of the assembly happened because of shoddy work, and the engineer who was responsible for it has been given ticket by the NPP. So isn't it giving credence to corruption, giving protection to corruption? In the same way, I would also like to say that our own colleague who left us very recently, Amprin Lingdo, what happened to her? She was also on the CBI scanner. Now she has gone to NPP to get the same protection. And who is helping in that protection? The BJP is helping in that protection. So NPP and BJP are hand in glove to give protection for corruption and looting the people of Meghalaya. Here I would also like to talk a little bit more about our old colleague, very respected Dr. Mukul Sangma. With all due respect to him, I think he has made the greatest political blunder of his life by joining the TMC. And TMC, as you all know, I must remind you, my dear friends, that late Purna Sangma had also joined the TMC long time back. But what happened to that friendship? It did not last long. It died down. So at that time itself, it was realized that people of Meghalaya will never accept TMC because it is an outsider party. Similarly, the people of Meghalaya will never accept BJP because it is an outsider party. So NPP also should mind that when they go to the BJP for protection against corruption, they are actually also in hand in glove with the BJP, which is an outsider party. So regarding this, I just want to question Dr. Conrad Sangma that when you speak about 45 years of non-development of Meghalaya, the state of Meghalaya, please go and see the IIM, please go and see Ningreams, please go and see how over the last 45 years, how Shillong and the whole of Meghalaya is known all over the world for tourism. How did it happen? It did not happen in one day. How did it happen? It did not happen only after 2014 when the Modi government came to power. People are not fools. They know what when you National Vice President kasang NPP ubalongru usumbot Menteri Rangba Kejela uba Preston Tunsong. Hakasni palai jong katayo ulekeno baunong ilam kaliang persya u Dr. Mukul M Sangma rengkat bat kakenhun jong u batang syudap ke election. Ken sesyat kalai kasang All India Trinamool Congress hakaba ken selit ban penia sono bat kasang BJP. National Vice President ke NPP ubalongru sembut Menteri Rangba Kejela uba Preston Tunsong. Haka artarik urempang arhajar arpulai ulong baunong ilam kaliang persya u Dr. Mukul M Sangma rengkat bat kakenhun jong u kin sasyat kala yang kasang All India Trinamool Congress bat kin salit ban peneso no bat kasang BJP hadin ke election namar bakladon rupa kejingnya penbet ya pedang kasang BJP bat u Dr. Mukul M Sangma uba Preston Tunsong ulong butip bahai kejing temu u Dr. Mukul M Sangma balada job lain nesan seat kin selit peneso no bat ke BJP bat ulakentu gipat ba bakem de banchania yau Dr. Mukul M Sangma. Halor kejing keno u Dr. Mukul M Sangma bakasang NPP kadi ke tim B jong ke BJP. Uba Preston Tunsong ulong bakane kejing keno kamdon ni keno kejing shisha. Hendrai kebelati kena kalong bu Dr. Mukul M Sangma un selit ban peneso no bat ke BJP hadin ke election. Ngarungan keno yu Dr. Mukul kolong bang ada kabangatip saya kedar kolong ladon pa ka priplan balu dujob laisit na sausit sasit un join BJP. Ngarungan tip kata. Ngarungan tip na ba. Baragata ka public meeting ka bangilong wad hapo ang te hapo Garo Hills UCM lahin ya kata. Dengan repeat semangaman ta. Bakalong ka jing shisha kadon ka kenja jing ya penbet jongki ka bangam tip hakno kalanti tang ba imat na TMC ru Dr. Mukulun Mino. Ula ban lecha po ka BJP. Kejing pat jonga kalong ba wat sania ya kejing lam Dr. Mukul. Nomor uni uyai arteli ka kijat ka we siliang ka ba komong opi anytime ula ban jom shanu pimtip nomor utip syai kedar ba ur uladi unum yo bon kasit ula ban yo ka tang saw santeli kasit te hangnu unsdin hangnu lek te kadon kejing ya penbet kejing ya keren joki wajara te na ka daw opi ka allocation ka ba nakaliang jong mukul ong ba ka timbi
ka NPP ka de tim B jong ka BJP ka de babakla rengang ong ka tim jong Dr. Mukul sama ngam om su temsi namarun sa join batki ngasyo ka tim jong Dr. Mukul sama hadir bla de election ngong pi ula ban join sa kan no jaka. When you run the government, the governance is there. Till this moment, governance is in place, and we still running the government, and we have a mechanism to check each and every department where is the allegation made, whether it is true or not, how to find out all those. Means we always have the mechanism in place, and we also have chief vigilance officer headed by the chief secretary. Anything, anytime, any moment, anybody can even officially communicate to him, and necessary action will be taken accordingly. So therefore, the allegation, especially during election time, it's always there. It's a baseless allegation made. Why they do that? It's only because they wanted to get vote and to create confusion to the voters of the state of Meghalaya. But let me just tell you very, very clearly, this time we are going to cross 34 seats and above. Hagabedai bagajing pet no jang ulampang barim gejala UMM Danggo nagasang NPP pat penisok no bagasang BJP uba Preston tunsong uloong bula kendit bentip baha kaminit kebakat do UMM Danggo unit penisok no bat ke BJP benekon ke election MLA Naranikor. Uloong basyan ke NPP kan Sasya Megarai lagan penyang nekan penyang kertong syuk Naranikor constituency hagan ke election. Bat hakamir jong ke arterik Rumpang Arhajar Arpulai kinse syong perkat ban Megarai ke Bobiang. Halur ke jengkeli bagi BJP ke sedang ban kro ke kertong ke NPP une unong yalam ke NPP uloong bagani ke kam sanhima ya ke ba omla ban ong AA. Uba Preston tunsong ula pentip bagaseng kalak ban plat pat ba no ya ke election manifesto ha ke jingalang pat ba ke ban long ha ke sito odiang hasor jowai. No, this is politics. I can't say anything. We should not also say anything. Because see, I think the moment you decided to join any party, I think you need to also have some kind of research on your own. Then only you join the party. Because Badango, I think the first time he left Congress, he joined us. Then again, the second time, he went back to Congress. Then again, he came back to NPP. And now, last minute, he left NPP again. He joined BJP. So I can't say anything on his behalf. I think you better ask from him. What was the situation which made him to join the BJP in the last minute? Kadi kolong ni, pi sisen dayang tamang pi ngam tip chu bai ba dangko kaya kano kalunti ngam tip de karai kena na karai dang ba ngam tip nei ka jing sai kalong ba haba pilarai ya kano ngatrai pilak kenjing kenlut nanok sedong te ban mi hai minute ba kadu kabamot kipat ba jong Naranikor kasi kin long suspicious kanwan kata ka jisko balai haka last minute pimi haba broch kata piero ikan pipi balai immediately pimi kamut there is something wrong ta ya katangangan no jubab tenaga jubab kolong bangangit scam kipat ba jong Naranikor kin bu jingkeli don ka ere ka ei yo ka ere ka ei ke jing yo imat ka bakum nur te ya katangi melaban matai na dang pi lada pikren ni jing sisa kan mau la syai en la ya job in la sya elect uno candidate la job ya election ya kamli ngangit scam ba kin long ki briu ke scam hala ka jong dong rim hala ka jong ka party bat hala ka jong ka jingej ngam ngej ba ke dia long kuno kena ban syadi ban syadhit ban ya jom na kadiang sakamon na kamon sakadiang Kah Trap Integrated Territorial Organization HITO hakala asngi ublay jong katayo kala penlong ya kajingyat rali daki kali bat ki arsyaka bat kajingelang pat ba sahamot pran kum shibenta ban pensenguto igi pat ba bagi dai ban perkhat bat puson ba haswa bikin jet iki nuki kertong ki ban mi khmat ya ka constituency jongki haki election ka ban long menta uni ubnai rempang.
Hashwa bagi padba ke jela kini aka arpunyo terik unumpang arajar arpulai bantap vote banjir kinong mikmat batamai jong ke jela. Haka lai pau terik kula lengkot arajar arpulai ka seng Nyotrap Integrated Territorial Organization hito kala penlong ya kakar rally bat ke jingalang padba Ahmad Pran ban pesutu ik padba ikmat ke bedai bat ke election kenang bagan long ke bakoi. Ya kini kejengya rally daki kali bat kitok-tok lah sedang nalat smith balaya lengba kathan latgor Madan Reting St Edmunds College dan keti Civil Point ter haduk bandapoi Ahmad Pran. Daki pau tuli kali bagi tok-tok jong gidkhot keseng hito keleshim bentah akan rally. Hadian balapan kot no akan rally Ahmad Pran la penbuat pat saya kejengya lang patba ban pesutu igimat ke bedai bat ke election kam tamah bagi patba ke jela ke mi banjit ginom ikmat yang dorbar tawan ke jela. Presiden ke hito ba don bok dakar ulong bakalong ke badan kam ke seng ke badan ke jingkit kli ban mi syakmat ban pesutu bat ban pen kenmau ke patba ke jing pulam no jong ke sarkar ke pemerintah hagini kisan senem ke balalet. Ulong bakalong ke bakongsan ke patba bagin jit ke beriau ke badan ke jing syampang. Iban la aban age jing syakri na ke benta ke bahaga miat jong patba bat ula kentu ki patba bagi dei banjit kinong yalam om da kinong lilam ki ban mi kmat ki yang dorbar tawan ke jela bat ki patba kem dei ban sya yalam bakla hakino ginu ki kertong ne ki sengsan perthai reki di benta vote age jing tip breu tip blai banio ke sarkar ke baklan hadin ki election uba don bok dakar ula kento tenge ke sarkar MDA alor ke jing mamla ban pen urlong ya ki mat jing dawa jing ki patba ban pen go ngo ke sarkar pedeng ban pen terekam yak inline permit age jela ne ban pak penrong no ke ketian khasi ha ke et schedule jong keriti sensyari bat halor ke jing manra ka sarkar ya ka an khalai ngado ban challenge ya bara khoi ki san pathai hakni jala jongi hato hidan em ke jing ba khli na bata ki samla wat kam wat jam ha ke tang jogri pajan lu phi som kali parang dor ha phiel rom ha assembly phi som ha ki suki for assembly hanrei Pusula bele ban ik jat beru tang ban ri tengen hamti hapo sekretariat ngadot ke China challenge ya baro ki political party dame MP ki bab pendung ya ka employment policy ha ke manifesto ke japi kaya ya reservation policy ka tang ke kelap tang ke sada ke tang office memorandum kampat de ga ai ladapi dan secara di kene na matag samla ki pemyo kam ya jam Siapa simkia jadi pantau no jadi employment policy apa kejalan kalian. Kalau mereka ke pantau history apa kali India hipada kawai bak kejalan jongi antara poi kini ke sarkar MDA kalau don ketaga kategori lah divide and rule kidon kita di high 4 kilo. Hidip set mana kini udah we perlok dengan itu kana ba setan jentia wat hake dur masih lah don kita di high level 4 kilo level. Kasgi mende kadai kasgi yadur masih ki high level pat kasgi pale kadai kasgi yadur masih jeng below level kat kadai kajing singolek ran ke pasir kai lada kat no tam lada kini kijur kibreu kin wan biang kin syong biang hangsi po sekretariat kanong kai ke ba berdiskusi tam ki gilong din jongi akan mau kelai kita kitor tarai pun lebih siap Nong cái cái hitu cái bu cái tay balai cái thùng kenja ha cái kerteng jong cái ham tàu ham mulai kenja là ai license cái sarkar MDA sarkar kenja ya kenal cái jing betul jong cái balai bingi hapan mi madan ban keren persya ya kan dia ke sarkar suai namar ke jing le jong kan hang tay là highlight kiba pher pitip wei tu besok hajarong jong kontrak kidai ke konsultan ya kita ilak siu tulok nrei kumba bila ya sngo hak tu jing ruai ki khon khasi jongi kumpoi chano nrei kibar jela kidang kenran kidang rat ini katai ke kerwo ke badan hang tai kadai ke message ngaman hang ni ban keren politics nrei ni wan hang ni taman keren ni jing shisha badan pensutu yep ba ka ke bala derja hadu menta kam don kata ka weiru ka an ka ban itu ya ka jat pen riu khasi ban itu ya kata ka riti ka dustor ka niam korkom ke jongi hadu ngidang bit in bisa kumne
hakane ka khlemat hakapor ka bakhim ni ton kam hi ka terpeng ka bat serkhi ka jung phi ka baskem ka nongrim bangin jale banyala banya khun tege ya kane ka sarkar lani ya kita tilas kibala detat ya kane ka jet penriu nila tungkho bat kane ka sarkar MDA hadu kane ka kanti kadai ka jingle ka sarkar hi bat ki politician nila ai de ka jing thok hak tu topor bagi ong ba pun kala an wut ban weng no ya ka kasino Henry dang hakani ki dang pas kita ai kata kon notification habe ya dei bat ko ordinance kata ru tang riu penai ho ba saya jit biang ya gitu gijo in so ngin ya khi biang kum jo tang ba kan mau ka hito kan mi ya khi chu kan ai de ko jubab ka pokor ba ngan sukli ka ni para da khot san snem kum na bang hi bang san snem ngin bang pas kawai ngan keren sai skipat ba kibla dap sim ya kesan hajar ke 10,000 ke khasan hajar wat silat ru dak kan mau ho ba katu ka pisah ka dei kibla tim pa nam ki na gitu kitrai ki bedak duyo tang bo kan mau bo so kini nong ya kun election dak kan mau karai ka dei jong upat ba kam dei karai jong ki sibet la dau bersam helikopter ru sibet la da mangi kibayat dak akzat sekendau dai sibet dai nam pa ba Jong wiwi wang jirawan pisah jong na. Kadai pisah jong na. Kikren benya na. Bid mana? Kita gayang. Da gajing temu banwan ra gajing kala ha kajela bakan long kabakio haki kampen roy bat kham tam e banyo ya gajing senchar kabakhoy. Ha kasi balang jong katayo kaseng New Trap Youth Council kalapan bana bagan penlong ya ki jingelang ban pensengutho gi padba akabedei bat ki election MLA mentang kasnam arajar arpulai. Haswa bagi padba kin mi banet tap vote ha ka arpnyo terek mentau benai rempang. Banwara agajin kala ha kajela ha kliang kesenchar kadar bakan long kabakhoy kabasuba bat bandon ki kampen roy bat ban kentiu kajela Meghalaya hi barokowei bakan ki hobro kiliang. Kawai ni kisang bahalang kajela menta balajan kisngi bakinong shnong ha kajela kin mi banjit thamai biang ya kinong mi khamat bat kinong thawan syakiyang dor bar thawan kajela. Kasang New Trap Youth Council HYC kalami syakmat ban kentui kinong shnong ban mi padba banet tap vote. Henry Hashwa bakin jet iginong mi kemat ki dairu banda pusan ba bat pensyong nongrem ya no bakin jet bat ikan no kaseng bakin jet ban sensyar kajela kerang bakajela kan yo iginong yalam ke bajanai tam kajing temu jong kaseng HYC ban mi syakmat ban pesuthu iginong syok shnong halor election arhajar arpulai kalong bakajela kan yo shisai kita kinong mi kemat ki ban long kinong thawan ki bani i jingai kajing mentoy juki pateng la pateng manwan la kalong ha ka puli puthi ka koi ka khia kayo kamyo ajam bat kajing roy habaro kiliang na kapor sa kapor lada phi phaidin kam semdei chu tang kapor jom MDA kum ka ILP lada ngin phaidin kam semdei chu tang kapor jom MDA ka upul usam ka jingdawa penrung ya ketil kasi ha ka kendit ka bopra kini kim semladei tang ki isu ki badang sedang ha kapor jom MDA hoi kidan ka themator ru hot ngimla banlen kami biang ha ni kapor jom MDA tri suwa ataru ila dot di nginom ong ba ni target ki parti ke bodon MDA ngim ong ba ka MDA ka sukses ladang ni ong ka sukses ti kala di banla ban penurlong ya ki mat ki jura ki badon ha ke jing dawa jom ba ti henry kumpong ni ong phi kalong ba kani kan nom dei ka pro parti no kanom dei hiru ka anti parti no blei ni persang no rembet kumne ba lada ki paiba ki jit ye ki bobian inyo e ki no sensar ki bobian lada ki paiba ki jit da ko khut inyo ka sensar khadar kumbang ni ong phi kumno mi bet namar kumbang ni bet kum tahi ni on hare ga jinglong kolong ba lada ni bet khendiat ka ba ma kolong yo ni ot ye ka basnu ka ba khambut ti ka fokus ka jongi kolong ban hikai ye ki paiba ba habangi jit ye ki no mi khmat in yat da kalanti ka bade ni no sha yalam bakala hagita ji hata gi bru ke bawan penbik man kasan snem inom sha penbik shu man kasan snem ri ngin jip da ka batikna da ka pension no rim
ya kerdan ke jong beriu da pensiong nong rim ya ka burom ko da ka pensiong nong rim ya ki manifesto bat ki mat ki jura ki ba ki parti ki clay bat ki terwang nginum sya elam bakala syu da ka ba syu ya sngau bahying da ka ba syu sngau dong sngau than da ka ba syu ya sngau ba ya de na ka ju aniam na ka ju balang bat kham tam kalong banginum sya elam bakala syu ha ka tengka ha ka kiat ha ka kemen ka sngau ba na ulei ka election kamdi ka tamasa ban yale kemen sisen san snem bat saya jenjal borok san snem ka election kadi kata ka kabu ka ba ngidi ban kemen bang ngila ban penkala ya kinomi khmat ki jongi ke bom semna triba ngidi ban kemen bangi ba concern ng kari India ka ailat ngi bangin bujili ya kinomi khmat na kapor sa kapor lada kimle ka bahaban ada kitri ya ba ki pajba ru ki la lesi banang pen scam ya kata nah kalian kesen ngin burom ya kamon lai lu ki jong pai ba dari tang kana gawi ni kwa bekerja ke long ba ni kwa ban pen kan mau pai ba haba pi exercise ya kata ka jingjir gawi ki di ban sungut khu ko long ba ki don lai teli ki ha ka election ka ban kong ki di ban sungut ki pai ba no sunong ki di ban sungut khu ko long ba kan ni ka hok ka bang yo mata ban thabut kam samdei ka ba su hak mana na ben ka hok ba ki pai ba mata ki yo ban jin kadi ga jingya khun jong ki phojar pat ki lakmut ki bala ki lalit no aswa jong ngim dei ban klet ba ka India ka yo lai lut bat ka jingya ki jong ka India ban yo lai lut kadi ban yo ya kata ka home rule state ane ta ka swaraj ba yo tiga ni ke independent ke bang yo bat ka jingyo ka jongi kum gari India ya ka independent kasno ru syaka hok banjit ya kinomi kama tiga ni ka right to vote ke bangiyo menta kadai ke ba ki martyr hukum ukian ba itu sing bat ki we ki layak na ta joka kadai le ba ka tu jing sha shitom joki breu ki bo pher ban ya khun lai lut kam samdei ke ba shu hak mana na beneng ya ka bangin kendeu thalai ka kata ka di ban kom ka ba ngi de busnot khu ba kadai ru kamram kebangi hapan pendep na boleh ladangi yang pendep ya kena ke kamram ke sensar kadar kala ban kelumar kala benom-don ke jing ya bet ya renti bat ke balai bat ke bakong sandu ke bagi kipat ba ki de masut ko hakapor ban jit election kelong kadi kapor ke ba mangi kum kipat ba ni IT bat pen khamti ya kinong sensar bat kinong thawan. There is no such thing as government money. Kamjudan kata kepisah sorkar nila ban khot randomly baka de kepisah sorkar nila ban keren loosely baka de kepisah sorkar hari ke proper word bangi penon kam ke de public money yang kepisah apa ba beling yang ke public money ni ong baka de ke public money namar baka sorkar ka shu penlang ya ke khajana ya ki fees but ia ka kuna ka bakilum na kipat ba ka petrol diesel ni ka tax ka bangitip ka poi hadu 40 to 50% mo da phi thep top up phi thep chho tingka phinyo dok tan ru tingka 40% ka ya tax ka GST ki don ki contract work ke ba ka GST ki 18% ki don ki contract ki don ki products lane ki service ke baka GST ke poi arpo arpolai persen di lada phishim ke lumlang ye kini baro ngi de busung khu kolong bo wei nong song snong pinekren ki income tax pinekren production tax pinekren ya ka GST pinekren ya ka petrol tax pinekren ya ki baro kini ki tax bar ki khajana mo menta lada ki khana samla ki songkai harun surok ulam kulit san hajar sa phai da himdon RC menta kan no ka phai ke insurans ngisiu ke RC ngisiu ke road tax ngisiu porok ngisiu di uwe nong snong la pin ken lesi kanom dunai silak ke tax ke usiu sya sorkar sistem porok ni tax di lada silak lesi hapo sistem tesan sistem kolong sanla di lada ki om ba PPI sya sorkar sanlang one way ubreu mo IP sana jar la nesh po jar pila hunno kan ba mo phi bat phi acha ka sorkar sanlak san snem kan ba kini kin aye phi tang ar po jar lai po jar tu kam don jung bot kata ka value kata de we ka ba ar ni di bang ki pai ba bron burom ki di ban kan mau kolong ba
Ya kan ni ka pisah pa ba om semlasim tang na ki parti ke badan akabor. Ki mele lada Philippine skim ki la banong pidan nam dan akalis. Report om sim tax tu mi kran list. Salam salam pisim na baro. Om semla penlong ba ka parti A ka ai tax tang lada ka sensiar tang ka parti A. Kam so ong ba ki badan na opposition na ni ki pa ba ki bom kersian ta mele pim su tax so em. Kablong ta. Ni siu universal ni baro. Nisi ulah dah himsi urus akam degi ki tax. Tiga wei dia macam tu, bah namar pa ke public money, bah namar pa ki pa baro ki contribute akan ke public money. Ka badan kam kolong ba kan long film akor ya kan kono ke parti, bah pin penun kam ya kata ke public money nam taban pen kiuskong ya kan kono ke parti. Kan long shameless, iran act of shameless act. Ada ngijit dah ke basu ya terwa bet ba pi ngayo yu mga pi tungkam nem yang pi ayu yang tiladang izin ikum kita te om dei kan kini ki isu ki badan mentang Indo kabama long wat yang mekhiar antar sakro kin wen kabama kalong ba wat ya ka fistu ke jinga penbet put ru yo sadaki kat no square kilometer kin Aisyah asam mentang kinang bu ban ong ba tang sispa hektar berti doyong kabama kalong setangkat no kinong ba wat ban keren ru hap siu tak swan sakren they have make it very clear bakin bu GST hapor keren di ka jingsong op ke jongi kalong ba kum baki kelas baki wan man kasan senam bakin bit bat ngiru ata jinglong luli man kasan senam ngingop bat namar bangila angop ngila jam daw mentang ide ban rai daka rai ban pene daw ban pene ngiu khnang banginum bakalasyo menta banginum bakalasyo serta namar kendam gijing bakala ba ladangi bakalasyo sin ngila bakalasyo serta ti nak tak daw ban som op kolong ba ngin rai daka jikit kli bat ka tim jong ka rai daw company kolong jik daka jikit kli ti habang ijit dari jikit klik ngingek bangin penmi ki no me khamat ki ba don dari jikit klik nan takari ka jengru ber ka jelahi ber kawai la ka dei baniada ya ka kando ka siap ya ka hok long trai jungi la ka ban pendek pensa agar ki dustur ber kunju ru na sewat panwara ki development ki karoi ka par ka babiang ha ka jelahi ber kawai Kaseng San Partai Bharatiya Janata Party BJP hakasni palai jongkatayo kalapan pendapat ba yaki kerteng jongki hnrup hongut ki kertong kibane khoni ki election MLA hakajela Meghalaya. Hakani kajing penmena kerteng lasaki ba uba Mariahom Kharkrang ulayo ek tiket bane khon naga North Shillong constituency. Kan ba uba Michael Kharsentio uladu no ya ke tiket. Hagajing pelat ke BJP ya ketup kerteng joki kertong gibane airang ki election MLA kaseng kalai tiket ya uba AL Hek bane khon na pentor umkra constituency uba San Borchulai na South Shillong uba Himalaya Moktan Changpliang na Mawson Ram u Benedict Armarak na Raksam Gre ka Ferlin CA Sangma na Selsela u Bernard Marak na South Tura u Samuel M Sangma na Bakmara bat u President ka BJP Meghalaya uba Ernest Mauri na West Shillong. Nalor kani ke BJP kelepen benaru eka kerteng ulampang barem kaying dorbar tawan gejela Martin M Dango bani khun naranikor UMDC ke Jantia Hills Autonomous District Council uba Lakon Biam Naraliang UMLA barem na Nongston uba Dios Starnes Jendiang boni khun na Nongston constituency bat kiwei de ki kertong kibabon hi ki kampai khamat syakajing ai tiket ke BJP syaka North Shillong constituency Hagaba uhe officer pulit berem kejela uba Mariahom Kharkrang ulayo eka tiket. Kadba uba Michael Kharsentio Shimlayo Satyaya ke tiket. Naduk ke 16 let kela jor bha kajing ya kene tiket ke BJP na North Shillong. Kebal penlong ya uba Rocky Hek bat uba GA Lengdo ban Mino na keseng BJP. Rengkat bat kinong kersan jongki. Bat wat uba Martamlin perbot uba 8 tiket ula penbena boon om ya kunsyo eki election MLA na North Shillong. Nrai ban ajing kersan no ya uba Michael Kharsentio. Ka nong khai he spa kejela ikong banalari kongwar. Ibalong ru kenong ilam berem jong keseng UDP. Ha keseng pale jong katayo ilalit ban peneso no ilade bat keseng NPP. Da kejing temu ban ajing kersan ya uba Preston Tunsong uban ya kon eki election MLA na ka penursla constituency.
Uba Preston Tensong rengkat ke jingidan lang Working President ke NPP Dr. Don Kuparwar kinong ilam ke NPP East Khasi Hills bat kiwe-kiwe kila pediang sobha sya keseng NPP ya ikong banalari kongwar rengkat bat kinong ilam jong i kibawan ban pengklan yang keseng ha kejela ikong banalari liya thuo bile kon arsin ki election MLA ha kesenam Arhajar pra bat Arhajar khatlai persya uba Preston Tensong hendrei ila sya pen liam no uba Preston Nrai haka senam kabalalet ilamino na kaseng UDP ban plet jengmot no ki kam shimet jong i. Ilong haba pet ya jeng trekam uba Preston Tensong ila syam bula le bahaya kathan habar okiliang. Kumta ila no mensiam rengkat berkipat nong kersan ban jeng kersan no ya uba Preston Tensong. Hakani ke jeng yalang 18 sendon be ikong banalari kongwar in long ka Vice President jong ke NPP Women's Wing haka jela. Uba Preston Tensong ulai kublai ikong banalari rengkat bat kinong ilam jong i kebalawan penesok bat ke NPP. Bat ulong bahagi ni kibrai kibalalet wala ikong banalari 4 rung sya keseng NPP. Nrai ila trish tom met bat mensiam ban pentikna baka penursla konstituensi. Kanyo ekejing job kebadan burom haki election MLA Arhajar Arpulai. Di hadiah nang ta pada pinsaong hi beli bangang ngawan koi sya ke parti jong i ke NPP. Di kalong ba idan presiden rong ba ni idok don kupar roy ibaro PE thu ni de dang don mai i ke chukom tre ke jongi ni kinong tre jong parti hapo pun usla ni nya sotna adu kata de hadien pada nang tu da im don shu lawan pada di giwe batmai kinong kikam jong parti ha kastit dengan nak daw shimet i ke jonga lamino nak parti UDP mentions na te hadin nang tupat ngaklem pat ban ngaklem ong bangan penyaso sya ke NPP ha ka kapor ka bangan design ngakum ka businessman ngala atre hino la ka kam ka la jong hi ndrei ki pai pa jonga pede kinong persan jonga ki bangala don sya ka tiga penosla kibun ba mo nilaya long ba arbet habaya le ba isan amana ki election te nakamunta kinong kersan na jong ki bangala yet ki bangala shania ba kilu kila yet kila shania yang kum kanong yalam ka jong ki tengamla ban susyong klikti kum tu ban suong be pile choy let kat shaba pimon nrei nga pet pede ya ka e ka ba isa mo itrei nakabenta kadong kathan punuslahi paro kawai ilalia bhapala sesya hakar liang karoy kapa hakar liang nabaro kiliang hi lading uwe sya ulalia phaya kadong kathan jogi baro kawai tie ngal adon lupa ka mensiem ka banno bay bagi palpa kiba kersan hi nga bangin yan no lang panya kersan no ya isa hakani kerkenti Manilai manpan ke jeng kersan ngi patba ke mau plang konstituensi man Punjab uba Kennedy si Kriam. Hag ses jan jeng kateu balala ke NPP kala penlong ya ke jeng lab election hag senang bongap. Hag ba digi spagut ke patba ke lawan seng ke jeng lang. Hag ni ke jeng lang layo ke jeng keranu National Vice President ke NPP uba Preston Tensong uba Kennedy si Kriam ukertong ke NPP na soyong uba Asamlen Malnyang rengkat ke jeng lang usong kenor jong ka KHADC uba alam perang bla. UMLA kamor keneng uba penyak sing siam bat kiwe-kiwe. Uba Kennedy si Kriam habakren naga jingyalang ulong bagamau plang konstituensi kalaya cedian hagini kisan senam balalet no balara ke NPP kawan hagabor kan penenkam ya ke top gear ha kebenuan ra iki kam penroy ban persyang ban penlong ya kamau plang kum kam model konstituensi. Uba Preston Tensong ulong ru babaro kisang san pertai kila kawang ketilut ik NPP namar bagi supihon bagi seng kelanang kiau banang klan bor bat ulokop daga boong bagi NPP kan job ado kat sausit nari lum garwa bat kat kendai sit nari lum khasijantia bat ke NPP kan tau marway ke sorkar. Uba Preston Tensong ula kentui kipat ba bakim day ban shu penjob salit uba Kennedy. Nrai kini men penjob put yu haka election MLA ke Banwan. Kumbuang ke TMC. Perum bertani gelong keme, ngenai siajar si benai. Perum bertani semua siajar si benai. Rapi khen ke jemlut. Ya jemlan beri postit mekhalia kan lut kuban real spak kelur si benai. Kat no hajar kelur samsnem.
Berkata ke jengkam jengki patoong ngin ai hadian sispas ni anda ke PMC kelas senah sorkar. Lalu akan senah sorkar. Usakat go khali upalawan hani bangkop ya ke NPP. Ulakop yusor prustun, ulakop yusor kalra. Menta usakan mudon haji bagadi sin ke balai na proyek ke baklawa saket. Nagaro Hills ngin namduna khat sausi kabang ninyo hagari election kabang minta. Bakabaan lengba job report kabang iyo la piong naka state la naka central government kabang iyo report nakasi jantia ngindum duna ya khat kendai si total mapihang pa kabamot lai thousand lai kontribusi nginyo aga artarik jong ni upnai malai batang kendias ni ngin sasimti biang ya ketika sekretariat ban sensya bat banyalam yo pai ba jong kejela megala baro kawe ngin ya syat ngin ya kenhoi namar bangin yo ban thau biang ya ke sorkar mneisu ke sorkar kle kaulang bangiyok mereka sorkar NPP kaban trei na kabenta kadika sansnem kabanwan manu pun poe perkhat pada bubak menteri pula baru kededi kala ya kawang ketik belum graduate ayu gitu bubak kededi kerumit we to prostun mentah apa gitu ya trelan ubah samlin lu kawang atau kapor dari UDP sudah tahu kumno kalaban long bebentapat menteri pula usier Kennedy Usamlin, Uprestun, kop haji tia hanet. Baik kenat. Mentawai sikit kirang ba, baik cuba ba. Kijong ba lemon. Mentang ni kuplang ada jokot langit. Ngapit ki double size. Tema pi ki nong Krisyan Ratba kinoyalam. Pidang tarai banrem. Ngamamwit lanu. Latkina banjok tang bangi day ban penjok don burong bro artuli gede konsensi namar ka mau plang bat kesoyong kibriu ki ya yen kumni kibayen ke pasten dia baro ni penjok nesu pasujok salit ke jingjok kaban don burong na kebenta ketu kibatmu benekun kini ki election MLA kaban Salongshan bon ngot kilalet thep kerteng halaki jonggi district Henry Kaseng United Democratic Party UDP haduk mentah hakikat tu kaniki constituency kadang wat iki kertong badang haka lai terik mentau benai rempang arhajar arpulai kalapan bena saya ke kerteng jong weu kertong uban hari lum garo General Secretary Jong Kaseng UDP uba Alan Tree Dekhar Hagajingnya kenduk bagi nong patai kubor hakini kesengi uliatho bahadian bakaseng gelabishar benia bha ya uwei kertong narilum garu ubelajia kunteng ya ki election MLA hagasnam arhazar katpra kum ukertong klemseng kaseng gelemenjur ke kerteng jong une ukertong udai ublatip kerteng kum u Zenbaward and Sangma ubanekon na Pulbari constituency haga district West Garo Hills Badhadu mentah ki kertong jong ke UDP ki benekon ki election MLA arhajar arpulai ki dan saupun reungut baro. Bad nakine kan reungut ki degi benekon narilom garo. Habapai syakawai pat kamat keseng UDP hagani kesengi kelakaran benyau halor ke jingliak silang kamat jong menteri rang ba kejelau Konrad Kongkal Sangma. Namardang hakakat praterik ubanai kelalengkot arhajar arpulai ulapelaj iki work order jong ki spot ligi project haki arteligi constituency hagani nganong ba Shillong. Nakini, kendai teli kidai nak benta ke North Shillong constituency bad hak kopi balapan mi kerteng jong ki hak sarkar lapan mi rui ke kerteng jong kertong ke seng NPP. Ka UDP kala berngam ru ben ujor syaka election commission kari halur ka jing permenai ke kerteng jong ba ransom sutenga kum kertong ke seng NPP kat beudang tre ya ka kam sarkar kum u executive engineer jong ka tenat PWD. Not much. You see, UDP has got its own vote bank in Punosla constituency. It has been a very difficult effort even for a person like Kok Manalari to pull away our supporters, our leaders to join her, to join Preston's bandwagon. So where Mr. Nehru is concerned,
I won't say he will not have. He has his own supporters, but of course they are not UDP. When they supported him when he contested from the UDP also, they came as a group. Most of them are tested. And the new ones also are old wine in a new bottle who were tested. So I think the electorate is wise enough to know it's time to go local. Kadba kiwe kiseng san pertai gidang penkre iki election MLA kaban Salongshan haka arpenyo terik mentau benai rempang arhajar arpulai. Nadu kaban yalap election banjet bat penkre iki kertong henrei kawe kiseng kabadai ka seng reulum kalarai bah hakani ka kenti ka bamenta kan penyeng kertong banyakun hakani ka election. Haka jingi kendo bekinong patai kubor hasilong press club haka lai terik mentau benai rempang arhajar arpulai. Vice President Jong Keseng Khun Nyotrap National Awakening Movement Knam Uba Thomas Pasa Uletho bahadian bagi nong yalam Jong Keseng kile selok bah bat kipara nong yalam Kaddo kile syemekarai ban penyeng kertong hakani ki election MLA mentakasnam arhajar arpulai Henrei kinwat kilat kilenti kumno ban penklan biang yang Keseng bat sedang ban penyekun ki election MDC kaban salong hakasnam arhajar arpusau Kadau hi kabakila penpau holor kene karai ban penyekun kertong hakani kasnam arhajar arpulai wala kiladon kendai ngot ki balapan tiket kadai namar banadu kasnam arhajar katpra kaseng ka klem yo trekam balada bishar benia ikini ki bapan tiket kim sngodon nongrem namar laduna plat kapor ban penkrea Uba Thomas Pasa ulapan pauru bagani kejing telot jong ka knam kamdon jinge dai AA baga jing mino UMLA barim jong ni kaseng uba Adelbert nongrum Khanam ngira idon kini ke meeting ki bangala pelong haka level jong CEC haka seni banungkong jong dau benai but ngira yo ru ban selok bat ki no yalam ki jongi haki district ha bari bakan di election arjar fulai di hadin gaji selok ba jeliu bat ki pranong yalam nakali nga seng hinga sim gawe garai ba hakan di election arjar fulai nakali nga khanam nginum penyeng kertong na Bada kajing penkre kajongi kalong ba sa sisin pat kuno ngin wat kilat klenti ban penwandur biang ban penklan biang ya kaseng kenang ba nginyo ban sedang pada naka MDC election arja arpusa ko banwan tika lembah jong kilat sai kubor ka ikwa ban ka pentip ya kanika rai jong sisi kenang ba kam numdon ki klumar haki wiki cakap ki konsumsi ki barang don ki nong yalam ki jongi ki konsumsi komiti ki jongi pin ka kadau kong san ba ka dei ba kapor mar nadu ajar kharpra ni klem yo ban lum ban lang ban trikam but haki ni ki urbanized swak election ni suthu ba kapor kamsha bat ladangi penyeng ru kan surong bang isu pen yang dak rukam Kidon ki kertong ki bala pantiket, kidon kendai ngut, but hadin bangila pej benya ikini kertong, ngila susu ba lese kanumpoi sunu but kenang ba kan like na kanu kajing supun bon kam klem dong rim, di nakala ke parti yang ba kan bahai ya kaseng ba kanum penyeng kertong hani kapuar. But kaseng ni sutu bang ngidon kam bat pelut chua kapuar hakaba penklan chua la di krang ba ki election ki banwan pa de ngin yo lat pa de ban yasim benta umau jung tut ubah hetam kuma ati barok kale ki internal dispute barok south snem siteng la ya ti na tarang kam yo lat ban penkre ya ka parti no mentangan di election markani kam don jinge dai e baga jingmi do jongi exam lagi jongi Uba disparsing rani ubolong uway neki riau treman ngobha ban penpau pertai gijersi akasen syar kadar. Uba ju penpau ya kijing dekok trekam jong sorkar haki babon kiliang. Hadian boleh jeng tip lang bakaan right to information. Hagini ke kenti ulat hat madan ya ka jing bam penpau ke sorkar Meghalaya Democratic Alliance. Ya ke pisah ka ba sapulai keluar tengka ka balabha da ke sorkar pedeng. Na kebenta mene kon ka klam COVID-19 haki arsena menchua balawan lenshop kanika klam. Uba disparsing rani ubalong uwe ni giriu treman ngobha ban penpau pertai ya gijersi akasen syar kadar. Uba ju penpau jing dekok trekam jong sorkar ki babun kiliang hadin boleh yo jeng tip lengba kaan right to information. Hagani ka kenti ulat hat madan lor ke jing bam penpau sorkar MDA ya kapisa kaba sau pulai klur tengka.
Kepala Bahak Rek Sorkar Pedeng nak bentah menikun yok nyang jengpang COVID-19 haki arsnem menshua bonan shop ke kelam nau niuk nyang jengpang. Ha gajing keren bagi nong patai kubor ha galai pau terek ubenai kela lengkot mentaka senam arajar arpulai. Uba des parsing hadian mula lumtup igijing shisha lengba ke RTI nak terat kakot kakya jong Sorkar Jela bat nak Sorkar Pedeng. Uli itu bakat kum kejubab jong Menteri Sorkar Jela uba kemi ketenat kakot kakya u James PK Sangma haki yang dorbar tawan ke Jela kebelalong hakakat kendai terik unailar ke senam arajar arpuar. Uli itu bagi jenglot nak bentah banyakun ya ke kelam COVID-19 kepisah kelakot syaka praspa kat nriau kelur arpuar lak san puar hajar lai spa kat artengka. Ba nak ni jenglot barok tang hinyo pun riau kelur layo nak Sorkar Pedeng. Kat bakat kum kejing itu uba dispar singrani ulong ba kejing tiap ke bau layo lang ba ke RTI nak ketenat kakoi kakya ke Sorkar Pedeng lada kain lang ya ke phase 1 bat phase 2. Kepisah kepala Bahak ke Sorkar Meghalaya kepoi cispa kat kendai kelur barok. Kat bau James PK Sangma ulu juba bagi yang dorbar tauan balayot nak Sorkar Pedeng ulong balayo tang hinyo pun riau kelur tengka. Kajing keli hang ni mentag bami kalong ba syano ka sau pulai kelur tengka pat kaja. Kapoi kapisa kabayo Delhi kapoi hadu cispa kat kendai kelur na Delhi mereka kon men Meghalaya ko assembly ka ongtang new punriu kelur tiga pau kata kapau ba kade jing thok ke jing jiler jogonika Sorkar Meghalaya ha ba Kenya ka jing thok kalong ba da piminus na cispa kat kendai new punriu kelur ta kamut kelasio bam south pulai kelur tang na kapisa jong central government tang na kapisa jong central government ha ba hen bat ya ka jing pulu da postin Meghalaya praspa khandru klur de da pi minor na shispa kat khandai klur kamut na kapisa la jong jongi pulu da do reus pa khandai pnyo klur reus pa khandai pnyo klur na bantai ini ikut nge south hajar ka bajero tikta de ke ba sa lango bat kalong ke jinja borom ya ka Sorkar jongi namar ba jing thok pon kong kalong ba ki ong tang new punru klur de na Delhi la yo adu cispa kat kendai klur bat ka ba ba de kalong ba habedi ba ni information ba pa na ta kasan projar ni kim ai information denga ka ni san projar ka ba ai saki beriu ki bayap na de ka jimpang klam de habedi ba ka jing pelut kalong ke bomla madur hadu ba kaskan Meghalaya pelut hadu cis praspa khandru klur pin mudur ba ka Manipur unongpang udon hadu silak sau hajar ngut kinongpang tigi jing pelut kalong tang nyuk raklur apa Manipur ni kita ada ke jing per pring Manipur ba ni nong ya ba apa ajalangi udon tang khandru spa angut apa ni Manipur don adu aspa cis arajar cispa sau kundai kataro Manipur pelut tang nyuk raklur ni hajala jungi pelut hadu praspa khandru klur ti kata kai nak ni ka RTI ka bangayo anga pensya ba ka jingya bam jong Sorkar Meghalaya ba de ni covid kalong basar kai hadu kata namar nakaliang kesna government no kala inform changa ba jinglut kalong kata ba nak sti government no kala inform ti kalong jingya fair hadu kata ti kani ka de ka RTI ka bangayo na po sti government ba na po Delhi te hapo ka reply hapo assembly ki ong ba na po Delhi ki yo tang yo punju klur de ya ka RTI ka bangayo ngan Delhi apo ting matabana yo hadu cispa khat khandai klur Da kejing bitar halor kejing syak tak akti unang elam ke HYC Riboy ha Vice President ke HYC Sengkeme ha kesimbar jung katoyo da gispa angut kinong elam bat kit khot ke HYC Riboy da ka wei kesur kilarai ban in okam bat ban min osndon na kaseng HYC hadian kajing keno bakladon kajing jrong kti jong wei ni kinong elam ke HYC hak distrik Riboy ha unang elam ka Sengkeme ha ka arpu pratrik kula lengkot arjar arpulai kinong elam ka HYC Riboy district hadin kajing elang jong circle bat ki unit kila shimbet ko karai ban pet sengno bat ban ieno na ki kam ka bakibat ha ka seng HYC kani karai ban mi no na ka seng HYC kinong elam bagi khot na ki circle bagi unit kam tam kinong elam jong district kila shim ka jing elang ka blalong ha ka snong umling ya ka blalam khamat do ba Jason Lennox nongrum president ka Riboy district unit
Ha ka jingkran na kajingalang haswa ban chem karai ban mino na kasang HYC uba Jason Lennox nongrom ulapan pa kajing sokya ka bajur. Ha ka bakum kinong yalam ki bashir ham bat ki ba IT met ban mensiam ban chakri pat ba lengba kasang HYC. Bakil ha ban chem karai ban mino na kani kasang rengkat ki spangot ki waipat kinong yalam bat ki dkhot jong ni kasang. Uli thuru bagadaw hi kaba kum kinong yalam bat kidkhot ke HYC Riboy District Unit kila siam yagarai ban mino na kani kaseng kalong hadin ke jingja ke basngusi kablaja ka kat arter kula lengkot ha kaba kinong yalam na Riboy District kila lit banishim betah ke jingalang kabalakot na ke HYC sengkeme ha kaba mau kumu presiden na ke district Riboy ula sya akta akti haunong yalam na sengkeme uba don boklang karlengdo klam dan kanu kadaw na kanong rem halor kani ke jingja Syuru le tho bahalor ka ding jingja kladon gejing persang ban penbet ba gejing yapan ma markeliang hakani hi kasngi ndrei hadian bagani ka kubor kala por stat yibai pat kinong elam na ka district Riboy rengkat bag circle baper kila penpa we gejing ma am la pediang halor kani gejing sya akta akti jong presiden na ka district Riboy tat hadu belhap ban lum kerke ya kani gejing yalang badi ding gejing ekran sani la shembet garai ban mino na kaseng HYC lengba karai jong barok kinong yalam ngade bakal terus running ngapan organizing secretary jong ka HYC Riboy District ke ngalarung support jong kene ka seng HYC ngadu sedam arajar khatsan kumbu sakri warit nang baka unit te hadit ka jingyat denti ka jingi halai bor bala barit ngila tre ngila yat itu ngre kat nang lek isnam kisngi ki por ngi bakata ka jingki phalo dan kata ka jingya kni nong yalam por Riboy District ka wajur sepapalan dia ingin isuk batang don bat HYC namar ba ngila kata kunum kendam umde syuk tang district kata hadin hak kat artrik akan jing syak tak ti jung ni snow ba nakalian jung hikum ki dukot ki babut ba Jason grup presiden ba ilam bro kata yang bagin nak syuk pengawan rakyat kata ko buram ba ba syak tak ti namar ba dukot ngasmu hi ba jing syak tak ti kade ba ngi hab ban ju namar ba ngimla ban pliang ba unong yalam jung ka district ajungi syak tak ti kata wei wapilak takti yo presiden ujungi ni so kumba takti kalangat lang ini dan halo kata kan program nagaling joget kon kila pen iya kata ka ya kata karai ka juki bangi in syongno baik nagasen namar ba ngin namla syu ban yatre ha kata kasen ka ba don por ban takti yo da kajing sngo sarong halor kajing job jong samla kajela ya kajing ilakai karate ha kelempung yakob kabalatip kum ka second Oyama Cup Arajar Arpulai kabala penlong da ka IFKK India ha Kolkata ha kala asmi ublay jong katayo ka KSU Nongpo Circle kala penkup buram yau Francis Makri ubalawan Ranam bat buram ya kejela Meghalaya kum sibenta manangai mensia mi kisamla dan jing ia ki kamela kai sports bat kumjo banang penslor kirang bat kita yela kai bawan Ranam mi kejela ha gijing la kai boper ha kala pu itre kula lengkot Arajar Arpulai ka KSU Nongpo Circle po kejingelam jong ujon lengdo president bat ubayasan lang kharshan lor u secretary kila penkup buram yewe samla ublala banwan Ranam lengba ka jinglet yakuni u ha ka wei kelempung kabadang syudap long dangshan ha Kolkata uni usamla ude belatep kerteng kemu Francis Makri ubana kathan Riboy ubde ru dukhat jong ka KSU bat ulalet benekon ya kejingla kai karate kebelatip kum ke second Oyama Cup Arajar Arpulai bala penlong dak International Federation of Karate Kyokushin jong kari India bat uni usamla lala banwan Ranam naga bentar kejela bat karihi berokowei dag bakhur ya katak maksiara kejing yakob jong kiba 100% kilo sheneng Habakran hakilat patai kubor ubayasan lang kharshan lor secretary ke KSU Nongpo Town Circle ulapan pau kejing songo ya Francis Makri baleng ba kejing Trishtom jong Ushimet ulala banwan Ranam naga bentar kejela bad ulong ru baka KSU kedap da kejing kemen ke bakrau bani i bonu samla ubadai ru udkhot ke KSU bau poi shado kene ke kerdan bawat apeng kejing ia ki babon bonu samla uhab banyat nre uklam kenran dien bad ulatur syakamat hado ulala ban yo ya katak maksiar Syoshu ulong manakali yang kesorkar bat ketenat kebadai kemi ya ki kamel akai ba kim juda kampai kamat cakum gini jingil akai bat dai hangnia babon ki samla ki berani kesap ki kenran dien no berulong bakalong kebas ngusi ban yi badan ru ki bahab ban pai dien no namar bamdan bekerja neki namar babon ke jinglut ulong ru bakaseng ke kuslai bayo obon ki kena samla ki berani kisap elakai kin ngop no sya ki kam ki bam sngut tenat bayo ki penleon no e jingnang bala ai kerpang do ublei
Show ulakan tu ya kita nak kemerepet bat ikan kunhuan keban setawa ke sarkar ke batmai bagian pet lem bat ban pai khmat kerpang syaki kamela kai sports namar babon kisamla ke badan kasab bat kisamla ke bajuman rana bat buram ke jelal lang bagi kamela kai sports kide kisamla ke bawan nagi longgi yang ke badok bat nagi jaka ke bakam kendong ki bam judan wat ke jaka bakin kilan met ne wat ban pen kre ela dia shwa bakin led syakano kono kujing yakun Nagaliang yung kami kaya Fishing Karate Association ne kabalatik kumka MTDA ilapha tangya marwe tanle yashimeta anti hapo kota but lengba ga jing trishkam jung lengba ga jing sumar ule trai katat ba lala wanra ya kata kathong kabau don haga jing ka jung but haga ne ga jing le kai ulala wanra yu so batya kabau ula yo haga first place na baro ba haga liang yung ka senior category haga peka dingelek kai de nasmen hadu kata walada ude ukna ubadu hoi kumla ban pindiang ya pisat ka andre de ka klop na po asam kabala yarap ya na benta ban pindiang pensiu ya kata kabai tournament ero baru kumjuru ngala yarap khatam na kaliang yung ka association kato katne haga benta kum kabai kali de ya kum gane kapor tada udon ya kata ka thong samut akalian juga asosian ru deploy penyerap atau kana ladang imla penyerap puru koi kabelai ru yau lek kanrat baula aina kata sakot thong kai Indonesia kai kerja ke ngai kabelai ru ya kiti bala jerap yana korban lek atas kai Ulay Francis bawa rai ke job ada sisa hoi ulay nak berita ke operation karate nak liang jonga dengan pibu au bi jonga operation wala kata ru Francis ula juan ban tepat ban wan ke camp jongi kapon dan hadu mentar dan don ke camp di ban training temaga training ke bang ai dari MMA ngamtuk ke operation be don kini ke ba laya tinilati yo hampir dia training jongi bertraining jongi kaki operation ini wala kataro bedi baga strength conditioning but the technique the striking base kami fair kendiat nama ke operation kam don ke face punch kami ke don ke face punch ke don ke wrestling ke don ke jiu-jitsu ke kan boleh tahan ri training ke sai ke ju batu Francis don aga camp jongi do mentaro wala don aga operation karate association pada nakapo sa po ni late ang yung Francis ini na iba late jiu-jitsu late wrestling ijuan sa ka-camp judi pa training na late national international pada ni long balakloy banirap yano ino late ang yung Francis iya baro ni pediang bagi yarap but titip ni ka ground on town me kalong kumno ko baro ko titip bangin di sunface yano andre itna la dagi wan rai di job data ito ba ai ke jing kemen ba ke jing huni commission Kawai nak jaka syat jengbam tenrai ke belah Paunam Bha ha ke distrik Ribhoi ke belah tip kum kam Meiram O Cafe. Kelanang penyiar show ke jing syat ke jengbam tenrai kenang bagi pat ba ke nyo amat ke jengbam tenrai ke babunjat dengan kedukan ke badan ha ke snong kweng ke bahap apa ke Boy Rembong CNRD Block. Ya kene ke Meiram O Cafe le penyat de ikong Plantina Mujai iba jusngo tenat ba ki kam syat jing syat kam tam ha ke ban syat ye ke jengbam ki bakam nyar ban yo akan ke distrik. Ini ilong kami ila sedang yi kam syat jing syat naduk isnam syajar kendai sepak kendai pau bat ilnang penjanai ala kasap syat bat lengba ke jing yarap jong ke nasfas naduk kilat ai jing hikai bat kilat ai jing yarap ini ilong kami ila la ban play ya kene ke Meiram O Cafe hadian beladap ban penyiar ya kene kedukan bat ya kejaka syat kumtala pleno eka ha ke arpu pratrik Kuala Lengkot Arajar Arpulai dau ba krau berlang walang ubadeu in charge ka empowerment monitoring and innovation ka Nasfas ha ka jinge dan rengkat Reverend Jamke Anggu urang ba snong ka kweng ki bahayang bahasam bat kinong snong ikong Plantina Mujai iletho bahaki por ke bakam menchwa ilamat shibun ki jinge akaban sedang banseng ya la kedukan lane ke jaka debam ka batikna namar ke jing bambiang ke surok ban poishnong bat ke jing bambiang ka network jong ki mobile phone
Hendrai lengba kejung irap ke Nesfas ba ilayo lat ban penjanai la kedukan ha ke balala ban yo betang ya kejung bam tenrai bat ke belasat kerpang. Nagaliang uba krau berlang walang unang mikmat ke Nesfas ula pentip ba ke Nesfas kan nang beteng ban penslur giwei pat kinong song ban shimti yakum kini kikam bat ban penan kamel kisap namar hakum kene kepertai kerdo jam. Kani ke kam hi kan long kejung kershan kilong yeng long sem. Kumbala long lami try jong kene kami ram au cafe. Dengan ya kenduk hausnem arhajar kat area ka Nesfas ke nalor kesap ke Bangadon ke Bangalale ya kena jing bam tenrai ya kenduk sakan Nesfas kalong kumba jingmut bat penskem ya kata kesap ke Bangadon siat kini kijing siat tenrai wat la kamlong ke ba don deki pnyang ki ba kleng ki ba kamno hendre kar kom siat kalong ke pala tang bagi jing bam bat deki long ki pangat bat ki babang bat ki babha tem day tang mga hani po sinong kidon giru temen kiba ya kersan lang na benta gini ki jajing bam kibangi hakade ki sinong jungi ngi siat yetu kumta kido kijur kibangi yo nagi kap kijur kibangi yo nagi klau ngi siat yetu hagi yeng kisem kijongi te bat kidon ginong kiba im tang ya kaban kek ya kijur kum hakine kisingi kiba mentale ni ngangadon ginong ngi arteli kidukan nengi don ginong kejur ginong kejsla ginong pom tendong ginong tongdo ngila ai kerteng ki si office te gitar kila yo bala nang gede ki dukan jongi te ngang komen sibon bahakini gisi menta haduk menta kesing kasi long kesing ke jingjob ya kene kam ke bangatrai kumba ipa jonga ila hikai badi og ya ka ki kam ki ba pitrai kon hide ban ya ka kam jong phi khnang ba ka kam rukan ya phi. So this Nesfas came, they came and visit this village. They saw my mother-in-law cooking all this, unique food. It's very unique. You'll never get it anywhere except here only. So it's a very unique one. So they tried and they came and learned. They came and see how is she doing, and then is it good to eat or not. They came and test all those vegetable, all those dish which she made, and then so it came out tasty and it came like they are very healthy for eating also. They are very healthy because it's a fresh one. So they help her they help her train more and more. So they help her study more about the wild vegetables, and then she learned till now, and she gave training to all the Diseng Samla here in Quang village, and then some of the students from Martin Luther and the tourists from Brazil, from Italy, from Mexico, they came because why they saw, because this Nesfas help her advertise all this food. No, so the thing is that she's been cooking since 90s, but nobody knew is that we don't have network. We don't have network out here in this village. So we got so the Nesfas saw and they gave us a network tower last year. So after we got the network, so they advertised it publicly. They publicly advertised it. So now the people know. They came and taste all the food, and some of the many of the peoples like they like our food because why, it's a very unique one. It's an authentic one, and it's it's very rare to get. No, it's very hard to get also. And all the food we serve in a bamboo plate, and we serve all tradition we serve. The thing is that we really opened this shop is that after they saw after the people saw, after the government saw that before we have a small shop, it's very small, so they saw we thanks to firstly mainly and kindly to Migale Age Limited, so they give us a scheme like officially. So now we have made this big shop, this big cafe. So now we have invited them. We may not know they will came or not. So officially, financially from this cafe from now we get from Migalia Age Limited. Ye yet kam ye jam ha kani kapor.
Te kani gede ka bangi yo I bala dagi nang hi ma peran kam ya ke ka ba utrai nang bu nang thau la bu ingi am hakinu gelu jaka ba mengingi dan inang ma peran kam hok ya ka kamai ka ji le kan kawan baik te kani kadi ka wei ki nuksa ba kamera mau ka fi kadan te ngi kwa ba sekiwe ki snong ru kidan man hakani ar lai ngot ki banai te ki than sora kilawan ban study ya kani kamera mau ka fi kumno bakile kumno ke te mentai kilas dang man persang te ngi kwa ba ki chajantia sa garu kalalon kawai ke bangi ni lai ai training mangi kelas dang kelapau nam ha kata ki ong ka aman asom cafe sepo garu hills te nang ta kidan sekini ki than ri bhoiru arlai teli ki belastang bande wan sta ki than nong po setir kidan te ngi kwa ba nang spread ye kan ya ka kani ka beramo cafe ka ni ki je bande khasi jangi ni ong ta ka metrilan society ma nidan la ke jong ke values ke ba mangi nidan hak kepor mensha ki jong ki me ki pe ki jongi ye im nya salang rengkat ba kamariang ngasih ken mau bangai song nge kren ba kini ki bri nge pos nong gen ki ong da por ba bam khnyang ki jing thum ong khile kum no ki ong ni pen ni dan da kata ke buj mo ke ba da ki sim hi ki wan ban ba mi ki khnyang nang ta da ki jing thum ki ba pher ki ba mi na ke kamariang ki ba sieng itu ki ba be ki khnyang kem mon ra ki dawai chemical na sewai ban le kita kadai da ka jing study ke ba utrai nang bu nang thau la bu ya ki kitip ban le kata hari kini ki sang mandu ski namar ba ki sang man yebe ya kene ke ki ong ka modern tradition mo kat ba yo kloi yo stat yo ki sang man le kata ti henrai kani ke snong ka ba kada yang saki sha ba kadang penne ban pensa ya kita ki jing start penrai ke ba ki long bu nang thau ti kini ki values ki jongi te ladangi nang kan ji kini ki values ki ba mangi dan bagi em ringkat ba kamariang ni sa ringkat ba kamariang te tadi automatically kamariang ke jongi kan bha kan ne te gini ke message ke banga kwa banong habaro khai kari khasi jentia jongi ngide ban bat biang ya kata ke values ke ba mangi kum ke jai ban ri ngidan ke bangi em ya sa ngidan ringkat ba kamariang hari nyem dei ban kwa ha than mo ya ke ke ba teng ngi le ben na wa dia kamariang ru tang na daw ke jing kwa ha kani kamariang ke bu trai nang bu nang thau la bu engi bakan biang ke bam nang ta jongi handai ladangi kwa palat ya ke ba utrai nang bu nang thau la ai tingi salia sigi kam gi bam dei tenang ta kadau ngi sa penjat ya kamariang ha kata yo balala upisian ula walam shapi ki kubor na kinong elam jong ki arteli ki sengsan perthai ki balapen pawi ki mat rekam jong ki bat ki juban lak halor kinong rem ki baki yeng bakin pen rekam onda kila syajian menta kata yo ru ngin beteng ban walam shapi sai ki kubor na kinong elam jong ki laiteli ki sengsan perthai ke ke baki don ban pen sngosh kinong shong gejela ha ke ki election MLA ke ban salong ha ka arpunyo tarik menta ubrai rempang kini ki laiteli ki seng ki kentop ya ka National People's Party ka Hill State People's Democratic Party bat ka United Democratic Party ki sengsan perthai ki badan ha ka sarkar resen roblang ha ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance jong ka samoy ka pan sakut no menta ki mat ki ba kam kong san ki ba kan stress kene ke ti ka manifesto je ka wai kin stress hi ya ka kumbon ong ya ka education ha ka state ki jongi nang ta ke health nang ta kumbon ong tourism ki wai ki ba ngin le ndangi la wan ha ka bor but kum ka hakani ka kum ka jinglap ka jonga kum MP hadin ba kadin ko covid bangala yo ban ya serum seneng haka ni ka state ki jongi ko wai ka jing dawa ko long ba hot nye keren ya ka education hanrai ni don kam ru infrastructure na ka bantag education ngalap ha bon ki snong kim don ka school ko babiang wat don ki snong tang dor bar hall kim don tenga tharai kani ka de ko wai ka bangala ai jingmut ha ka party ke jongi ba ngin le khnang ba ngin la si saban ai lat ya boro ki nong song snong ha ka state ke jongi bukin yo lat kan Pisham ka ki achievement ngani sansnam baka kanika sarkar sanrap lang ka bala lead ke NPP pi ngi ke tu ki ayu jongi ngila kat ka mangila ban le ne bata ki nong rep nang ta tourism nang ta kumbon ong hoi haliang education ro ngila persang hi hagitu ki report card ki jongi ngila pen hi bon ki ai ke sarkar kala le ka ba ngathrai la phi pe hagitu ki report card jongi
Mar hoi nga ngapet ke parti katu ke de kam jong ke sorkar hak begina le bat nga trai ki pai ba kini I bat ke wei ke bang sngut tenat ke bang nga ai ke jingi ro kini ke parti ke long ha ke jingi dei bat upot usam jong ke state ke jongi namar ba kelak de ke por bengin ai ke rai tingila ai ke rai bat ngin yat sakmat ha ni bangin penbet yo pot yo sam jongi namar balai bangangala amat hina do ke por mga danglong dong yelam jong ki kena school nangta hadin bangadon ke politics kelong ba upur usam kaya status quo ke bomut hajing syar status quo kelong ke asidis hanrai hangi status quo kelong asam unang kentur umakhliau nang kenran din kata gede status quo hagisan pausnem hadok menswa kumonong ke khanduli gede hapok ke Giant Hills district hanrai asam la apoi khanduli kata gede status quo tingim kwa syo ini ka status quo nangta om tang kata ngi song shit hasor juai hasor Shillong bani khi ya upur usam akan ma ko ke jingjia ngi khi sene rew hajar upunar sa be nang te na karbi bat don bok bagi don ki brew sa sniang kila long kum refugee ki psa ki nong sa sniang bahadin bala bani keren ki state ki siyok ban lek phai biang tengah tharai kala de ke por bangin penbet nganum keren ye kene ke jingjia ke bersngausi ke bajia halang pi bar hayu bar hagan mentang sudia sanamu kura ngim kwa su ke muni ke injia ni hab don kam don ba upot ujongi uba tik mdai ban suya keren hang ne bat bomle ai hoi ngasngau tanat ingin ki wei pat ki parti ki boong ba kinsa review le ne kata kayu hakapor bagi don ke bor ki le ayu kim sum le ai jia halang pi ki le ayu mono molang chim star por ba jia halang pi tol le ki pai ba ki ai ki jingjop song ki pai ba hanrai nga ya le dia ngan lek ngala lek hi haman ki meeting ru nganong jet la fikwa ban penbet yo pot usam ai ka jing kersan ngi la fikwa ban num penbet ai kini secis pa snem num dan penbet kabede pot usam karan ka jing bamohon ki kat to kan ki kan hon tok ru ikri pai ba namar ba lakta ye ki jaka ki bam ha apo ka dispute area pi ngin pun hun ye ki breu ki jongi besong skapot namar ki dai gitu habajia ki jingjia besngausi mono besa sa ki breu kapot ngin pun hun ki breu besong kapot ngin ya kat kum ka rai jong ki breu besong tu kapot hoi hang ni Shillong te ki ngau tenat ka ngakan ma ba bring sa jong ha ka por ma wang balai me ki hang ni sor khele stay sebordar ngakan ma por ngalang long khna school ru ula angum ta ngar balai ngi ki hang ni ka ai bajia ja besngausi ki breu jong hang te ngin rai ba ke song pai ba man taban ai ka rai ke mandate ke dei jong pai ba la do pai ba ui mon jur ke ne ke jing le jongi ayun ai ke jing kersan ngi la do pai ba mon jur ke ne ke jing le jongi kan ta jingi simple as that karan ka jing keno nang ne nang tai ba kani ka MDA government kelas pendap jebor ki project ki ba ka jing tai 4 dap handai la pleno iki phi ke jing keno ke NPP bon dai tang kata at least kumbon ong ke ne ke vivanta kumbon ong ke ne ke la ade ke ai sur in the eyes of the people of Shillong. Re at least ngila la ban play. Ngakan mau dai tang kata. Ngakan mau ngai ro ima pakem kani hu baro kap bampat long pakem pum vice chancellor kani hu song wai. U decide mu ka Shillong kani hu ta. Ngila decide la play government ta sik pak kini in sepet. Kai ke ban one. Nang ta ngaset challenge ki keno ba kani ka sarkar bamsam ngarungam ngangala ai ke paper ngarungam ya agree bat ke bamsam. Haringa ong kita lebih don ki evidence ke ai ban khang ye phi let sekut lani ma don ki party ki bar sngau ya dei bat ka central government ong phi don central government enforcement directorate kemo kila ale hagi bai state balem le hagi ni state ke jongi hanrai ke dai tang ke jing keno bon job election phi kini ke jing keno yo do yong ngangan ong phi I am in favor of coal mining haman ki paper ngala ai pitip ke ai ke bajia ki ong ba ke NGT ke ai ke ban yo do yong so tenat kan mo pi ong ba ke kata ke environment ke ni katai mono ba yak pa ba jan tia jong yem ngangawan ke ke district kat nungut ki family ke bisa thangan pi penduk ya ke right to earn of livelihood ngal ai ki paper ngal ai ke bon ke yu ngamut ban kran parliament re last time la list se ka parliament re ke ai ke bajia
kejian waktu peni kelumar kini oposisi miak ben list itu kekta ya ki hajar ki beriau ki earn your livelihood ki nang to ke fundamental rights of the Indian Constitution to earn your livelihood balai penduk ki jai beriau jongi pikren ke environment lada pikren ya klok NGT ke ban hangi. What about pollution in Delhi? Ngalabu question in Delhi. There are many death-related things which come out of pollution. Kibri yap. Naga pollution in Delhi. Balai mele ai. Balai namar ngi kita state ke berit. Kita kira state ke behek ke thang tu skum bawan se Delhi. Fi kaan ke dai belang selesar ke. Ngilai talk environment. Hang tai ta kibri. Mdai tang ke death-related. Women ong wat kepang. Nak tu pollution, te henrai balai kai, te ngahi ngan ongi pi, I am for coal mining. Ya kata, hot scientific mining, kamdai ki beriu jongi ki bakala, toh ke sarkar jongi, ke central government, kidai ban penwai kan lat kelenti kan ki beriu jongi, bukin le kata, henrai haduk metan, arjar khatsa, muno bebat hagebor, hagetokopor, muno belang chief minister kopor ba. Penduk ya ga mining hapok ke state ke jongi. Te ha bede begini ki wiki isu ki ba ke NPP kala kan skamba bangin yele ben persang ke bede be jing dawa jing seng balang bat kini ki seng jong kiri thokon. Kaktin kasi ba kaktin garo ha ka schedule nanta ba ka ILP ibat ki wiki de ki jing dawa ki ban penkarya na ki ti jaj ben reu harijan sakoi ba ka jaka klamla adu mata. Pi hagajingnya dai bak ILP kini ke demand kamdai ke bamanta ngakan mau South House ne mensua kini ke demand kami nengkong hakapor bangandang long way ni student leader haba rengkat bat ke KSU JSU ngi form ni ke Mekhlea student union kedai haun de poi kan ke ki sarkar kim sumle ai kini hawat ngila le mangit ke biya kersan tebut ngila wan ra ke ILP ngila pas ke resolution ke state jongi nang ta amtang kata ya ke schedule ngala pas ngala kren apo parliament hagaban penrung ya ka tien khasibat garo ke schedule hada kam chum ja ai pitep balai kam ja ai ni seng ya ke NPP halor ke nongrim ka ba ka jing thmu jong ke NPP ke dai ban penteli ya ki trais nong trai muluk jong ni ke thain lam mi jong ke India jong bat ki breu ki basa ha ni ke thain namar ngai Delhi pidai ban let kumbangi ong kawai na slogan jongi one voice one northeast kabamut ngidon arphu san ki MP halok sabha la kumno ngidai ban let arphu wingot khnang wo Delhi kan sngap pet tangani small example tang post vice chancellor ngidon ke breu ko bla biang ngasko tanat kini ki perlok kini ke parti bedon hang ni ba ki age ke jaj ban reu kidon maki bersensar Delhi kumlo kimla ban ai ya ke breu ke jongi ban long ke post ya ke VC jong ke university jongi nado pasdang university ngidang yo tangu wei tau de profesor pekem ula transform yugini hu mdai tang kata ula proof yela de ba he's the best among the VC la thung yu da ka congress led government la ai ke second term yang the BJP led government balem ai lat ke briu jongi hagani kanti when the person which they appointed earlier has proved himself the best balai perkhat bangi rulom ngim yarangkat bor bat ki ke appeal jonga sipai ba ke long tang kani ke por mentah ke ke por bangi le thamar ke jabing appeal sipai ba bikin ai ke jing kersan ke NPP hoi ngila benum patla mentah handrai ngidai ben target la nga don ke jingat ngimla san snem chipau snem kat san snem ngin la bangin yo ko wei ke party hagane ke thain lam mi jong re India ke jongi ngin lech Delhi bangin krong handrai ngin dawa yo ko hok ke jongi kulai sibun ye pi ba Martin nei daga PCN ke ba P1 ban wat jing tip nanga ka party HSPDP ye ki mat kam chongka mantaka sing ila de plait ya ka manifesto te hoi kuma phil ong skmat ba ki mat rekam ki ba kongsan ki meldan lepa tangkum ka jing pen mau ka long ka wei ne kita ka long ka Kasintia state ka jing persat uranium ka jing wara ka LP ban petrekam ya ka jing itu ya ka tin khasi ha ka schedule
nang ta terter tenri kawai na kita kalong ba kabang ibu mentah ka manifesto jungi kawai kalong na lor ban don ka jing thung kam thung jam ka ba khoi ban don ka policy ka ba klan ba kinong ya khun ya ka kam sarkar kinyo ka kum ka jing start ka jing tibit ka chongki gidon sakawai bingil at hang ta kalong ka ni ban riluk ban rivam biang ya kanika 40 job reservation tu pun kerja laga jongi kata kadai kawai kaba ngila bu specific haka manifesto jong party nang ta kaba arpat ngidon ruh ka benta ka jing pen klanya ka district council ru phi kadon kawai hang tu ngong ba ngidai ban nyokor bat buram bat penne pen klany ya ka bor sensar khadar tenrai jong bagi ong ka traditional institution kemudian jong kini ki SIM, ki Serdar, ki Daloy, ki Lengdo, ki Wahadadar. Bat ban pen ku bor ya kini ki dor basnong. Te kuman ong manta balai ngabu ya kini kawai ka jenas kamat. Ngi i bahala ka singi kani ka sarkar ka jingi wat ka ba menta ka mi trelang ru. Kala thamu ban pen kam ba ya ka CRPC ka ain ban bishar ya ka jingi ka jia phaideri kiong. Kadai ka jurisdiction ba baru kita dah nak six schedule area, lagi ke schedule area, mo kamdai ban ketakti dah kini ke CRPC, leng ba ka board jong ketak biong ke high court bater dan rei hak ni ke si ke labut pentai kam, ba baru ke schedule area an pentai kam ya kata lalong ke jing pendok sisu, ke jing penduk board sisu, ya kini ka board ten rai sencar ten rai bat bisa ten rai jongi, bisa ten rai nyong, kabar hak board bisa to kalau long kumta dia ben pene bor sin sharu bang i ba kini kisingi ni sungsi ban ong ba ki hima kila nang chot bor kar bor dan kini snem kul ada piken mau wan ka haikut la tuklar ba ya ka bor jong sorasnong la nang pendu bor ya ka tidak SPDP ka ba yang man pene ka hok kriti ka dustur ka sencar tan rai ka bisar tan rai ka culture tan rai tengi ha ban pen klanye gini la dengin poi ka bor sin shalang hagani ka sarkar ka ban wan bat ka wei ka long ba ngidai ban pen kubor hoi menta ngidon ke jing yu iya ke jing yal enti jong kini ki kali ki bangi ong kadon taka illegal transportation of coal, illegal mining of coal, but ki ong kal illegal collection ya ka pisat ka tenrei menta padangi iba ki hima ke bijidon nadu meno kita ki customary toll kemud kata ka bangus im ka bangus sar kum ke revenue ke barit bakin ran ya ke day to day administration jong hima kisima ngi iba la khanglut leng bagan ke sarkar nga persya ban nga sungsi bani iba ngilanang simno ngilanang kriya no ya budlum jong ke sensar tan rai ha ke ribe ki jongi ke balong adu men ba patwan ke sensar pareng opat don ke sarkar India kini kila dan lepa ngi ke sarkar ni ban take care ki but ke dis council ngina hapan pen ku bor ya ka kata kari kawai ke bangi sungo bakum ke parti ngidon ban ong kum ke jingpen tip bat ke jing saudiau junga syaboro ki dong page gani ke channel ke chongpi kalong habangi si mentai gani ke form C ban pin pan NOC naga panta pen penlong igini ki campaign ke jongi na kemu issue ya ga kerteng rang ba snong lene headman la kalong haktin kasi bat ngidon tang tu land owner lane ki head of institution let's do headmaster jung ka school mo principal jung ka school tenrei ki dorbar snong ki bonba ki meli campaign wadi ki madan wadi ki jaka ka dei jong pajba but uklidu hi undai hi urang ba snong le usra snong haka snong kum kini perkai ni focus but ngila tho haka mat jong ka jingtai kam jong ka manifesto jingi haka to ki bangi perkhat bangi pen klan haka kerteng jung ka district council berhapo ki bor jong ka te kum kita ke dei ki ba mangi focus ba haka ni ka election ngidon ru hang ni ka manifesto ki jongi ka bangi ngi kham fokus ya ka rep karyang ru ya ka rep karyang ka ba ki pajba amanta ki long 90% nganang la ban ong ki im na ka rep karyang ha ka ba ya kini ka rep karyang hapo ka state ki jongi kila dei ban don shu ka ni ka policy ka banang pen bhashi shu ni ka policy ban pen trekam ngi wi kini ki si ka sarkar lawan ra ka policy jong ka rep karyang ten roi ngi hapan pen trekam ya ka but I lat we dong rep kin im hala ka jong ka rep ka jong ki deng ba ki kor ki bor mo deng ba ki sport dawai nang ta leng ba ki lat ba ki laban pen he ka rep kam tam ki jaka beno shra in pelong khlau ya kini ki jaka shra
ni ki jingthung jingtap ba ka jingkhot ji tong in penlong khlau ya ki khendau ki siap jing ki jingthung ki jingtap ba ka mariang rukan im ukun ban riu im tingi don ro ki jing phat kerpang ki khun samla ki ka sap entrepreneurship lani ngi ka skill development phi ki don ki samla man ta ki hajar ba ki lak kinom don ka kam sarkar kinom kin supai segani ka secretariat kin phai se ki office DC district administration ki department of affairs ba kin yo lanu kin yo kam ka por lanang ya ka arta lanang san re kinom yo ka kam nomor ka population yang kinong pulih ka labon ba kat ba ka ratio ka begini yo kam jam kolong ka khendiat ba nalor bengi don kata ka 4% kata ka khangla lepa tingi dei ban ai ka lat ya ki ban yeng la ki kejat ngai iya ka sorgar asam ka bangi ngilek iwan hoi kitu ki banyak iki auto ki babu iki dukan ki babu iki ki kam khai ki per ki ai ka lat phi ke nakalian ka sorgar bakin im tang ba ki dei ban don ka skill bat pen tebet ya ka skill ke jongki ha ka ba ki la ban ong la ka rijing ri lani ka khai pateng lani ka jing sina lani ki small scale industries ngamsum yo iba borok ki mark menta wat kini ki mit ki suki bor ka ngamsum i ke ba mi na ka ri ke jongi ni depend bait na bar jongka te kata ka wei nang ta yo nongri jingri mo nongri do kha nongri masi nongri snyang nim ji don watang kata ka jaka ka bangin yo ya kita ki breeding center kala ni ki jing pen kha khun ki jing yo sambai ya kita ki jing ri jing dup ki chongi ya kan ru ngila long fokus ha mangi kum ka party bala ngin biang ka jing ri do kha ngin biang ki jaka pen kha do kha ngin biang ki sambai do kha tang nang ta ki ri gala im ngin biang ki jaka khai ki masi khun ban yo sambai lani yaki blang lani yaki snyang mo bat kum ta ter te kini ber khoi gidon yu i ba ka state juga haban fokus ani bakan long kalat ai kam yaki kalat yo kam jongki kalat kamai ki jongki nang tangi de ban ai ru ya kalat opportunity te hang no ka sap bakidon hang no ka sap ba talan ublei ai yaki khmi sata wat yaki shem yaki ai lat yaki pentibit shu ya sap jongki ai kalat bakin im bakan na kata ka kam bakidon ka sap bat ka jingpule bakila don ka sarkar kan pen khlain kan don kata ka jing perkhat ka ba hakmat du bakan don ka ba ban pen sulur bat ka ba pen yolat yaki bat bakin im na kata ka sap bakidon haka bakila puli ni haka sap ka pen tebet te kani kalong ka wei ka bangi tan kam ha ka sarkar ban kami hakni ki sans nam bala arngot ki MLA jong ka SPTP kla idon haka sarkar wei uso ba kle aban khain hak along ka singkli ka ba shai bat ka badai ba hagani ka sansnem idon hagani ka MDA government te nadu bastang pengirung hagani ka jitrelang hagani ka sarkar ngila rung ringkat bat ki mat ki jura jong ka party ka jongi ka weina kita kalong ibu himangi ku SPDP ka madu haka MDA government ba ka weina ki manifesto jongi ka de ka jing pun be puru sam hoi gani kala persang hakikat to ni ki benta de ka neru ka pat poi sirathong te kani ro kadang mat sateng ta kadang gedang don ha keju ka manifesto bang de bandang dawaban pentrikam naga bentaban pendap ya keju penbai purusam kataru ngidang bu biang tenang ta pade ngi ka parti ngi ya dawa ba kadai ban pedi thu ya kata tin khasi ngi ban pentrikam ya kata ILP kita baru kini kimat kimira don ha ka manifesto ngi ju ya kren ya kani ngi ju ya tai ya kani hoi kila persang hoi bet kiseng balang hoi bet giwei kis parti ru kia simi keju kecing kali te kini ru ngi kum ka parti khendiat ngi sungang jeng breng ngi don ka sarkar mo kala don kecing pesang te ka bas susi kalong ngi 4 poi se ka thong ngi 4 poi se ka thong kata kalong kecing ye thu jonga ka tu ni tili kimat ki ba ngi lawan ra ga ne ka sarkar ka menta pat ko ei le ka bangi sanu de kum ka manifesto jong ka parti na du ka por jong ei hoping jongi kum president jong ka parti wong de ban amen ya gani ka 6 schedule da ka ba ngin weng no ikhrara ne ngin don kam ya ka ban amen no yetu ka paragraph 12 AB ka ba ya ka bor baro ka thau ai baro ka lej bet ka central government ya ka state jungi langi lo na jong ka jala de ban weng no ka tu ban bu ka tin governor in place of the words president knang bal ese kum ka bor thau ai baro kan wan changi baki ain jong ka sokar central government kinom la ban apply kinom la ban chu thombor mo yaki hok kriti ki chongi kumulong mentala lada mentai udoyong dari motion lada jin bakam apply the MMDR act mo ka mine and minerals
Development Regulation Act jong ka sarkar India lesi le ngila badon ka bor ban thawan hala ka jong ka state hala ka jong jala halong ka bor jongi ngila ban thawi ki policy ban penja yo doyong ini shibun ka revenue kitrai khendau kin long ini onong ka sarkar kan onong kumolong mantap hin apply da kata ka da sarkar da central law ya ka hok jong ka khendau kani kamya kalong persya ya ka hok long trai jongi kalau hok man trai kum ka chai pen ni kren bhai kata ni da dawa bhai kata tang bai kita ru kampat urlong te kum kita ki ngi kendu ba ni don nak jing sak ni don nak jing khun ni don lang ka sarkar re kampat poi se ka thong jong ka jing nut jongi kai ki jing sanu ka bede ba ka jing penbut put bat ka Assam ka jing sanu jongi ka jing penbet put ka Assam mar kampat som la le lut tang ka face ka benengkong kalau bikidang don ki kat tu kan ni ki pocket dan ni ki chaka ki ba ki pai ba ki bolong ki trai snong ki trai khendo ki trai hima kim hun ni kan ka jing penbai kam tam ko mapo ka Ribhoi district wada ka West Khasi Hills ka badalade nga don ngi tre lang ngi don lang bar khoi ki stakeholders hanre ke eg bangi lap ba ka to report ka bangi ngi pha na ka district level regional committee ena ba pha sene ka kum report pin ui lan pin page o deputy commissioner jang West Khasi lu pha ngi sem ba kambyang kum bala pha mangi da position ni ka don ka modification ka bomot ba ngidang lai isnong ki ba ka sur jong pai ba la kan sai ban don Meghalaya ka local opinion lenik ethnicity bomot ba ka jing long jai ben riu langi de ki Khasi ni ki karo te kaneru ko dang don ka jing sanut ko kraw ba na mar ki don ki khatu ni ki ba kalai ni sharut anda bala poi kata ka MOU bani san te kum kita ki don tina kata tahu ong don kam imat ban khmi biang ya kani ban relook and revisit ban penbaik kita ki benta ki bompat baik ten rengim dawa pat bade ban penduk pendam sendon ni MOU tu kata tengi klam ong ke SPDP ki ong bi kini ki caka ki bom don relook ki kini penbaik kan mo kenang ba kata ki penbaik ki babun keladon te kita ki bompat hunru penbiang lang penbahalang angta daga bakan don ke jing berkhat ka ba kerpang ikitu ki caka ki badon ya ke jing bom pediang lan ke jing bom hon te kata tengi haban relook revisit kan ya kan kai ki jing pilanti jong ka HSPDP ni election bat lada wan miang ka sarkar ya sanrap lang bat kanu ka seng kan jiat ben trelang pi ya ka jing pilanti jongi ka SPDP ka parti jongi bat ong ka bakum kanu ka sarkar ngini thau ka long ba ngini kren ya kata ngini tai ya kata tang dala ai ka mandate upai ba ka result ka artrik jo march lada ki ai ya ka fractured mandate nekin ai ka nu ka solid majority nu ka party rengi so UI na UI lepa bangi im ha ka juk jong ka jing sensar thek khaulang ngalaban ong ka de ka coalition government era nadu ka central government ka don ka NDA ka baki ong wat ka bol BJP ru kampala ban yang marwai ka UPA men swaru kamla ban yang marwai kemut ka de ka alliance ngi hang ni Meghalaya ru ka Meghalaya Democratic Alliance tinggal itu ban nga sungthu ban nga community bak alliance government kan don bai akani ka sarkar ka ban 1000 hakani ka ban wan te hang ni ru ki ka SPDP ngi le ngi pala ban bu lut ki candidate te ngi community bai ba kan don biang ka ju kor kom thau ya ka sarkar ngi don kam ban don ka sarkar khnang bai kini ki mat ki jura ki bangi ngi don ka manifesto ngi yo man ban kam badi ki te bom pat chawla dep ban le hakani ka government dep ngila ban porsu ngila ban teng ngila ban trekam mi kita ban pen poi se thong se kita bar khoi kata ka thong ten rei batno shanu ngimla ban ong bat ngi padon ke e jing rai jungi ko party te ai ba kata ka rai jung pai ba kan mi ni kong bat ya kata ka rai ka ba kum kan wan hang tang sim ya ka rai kum ban le kabisiboni pi ka jing terwa ka jungi hi kalong ya ka alternative sha ki national party but ngi kred benta ningkong shwa pangi kwa banon ra ya ka healthy Meghalaya ka healthy Meghalaya ka bamut nadu ka healthcare education agriculture law and order tourism te ka holistic economic development but youth empowerment te kini ki contain iwe piwe ki yang na ka benta ka healthy Meghalaya ka balai ka bakong sanduk kalong ba ngi ai persyang ki
national party te bat ngi hang no kila fail menta kadai ka kenti jong ka state based party ke seng trairi ke ba hedo ba ka jalam ya ka sarkar sansnam menchua kanika seng UDP gadan kan no kan ningot ba dan bentalang ba sarkar pi ke jing sai so ka balawan ra kini sansnam ka bor ka ba ka UDP ka yo ha ni ki sansnam ki ba lalai ka duna ba namar bangi ya job tang rungut how arajar khat pra kataru na preng kini ki bejob kidon ki nongelam Dr. Don Kupar Presiden jongka senga kita kipor ubala klat nak sidang samai jumpa SK sun nalek nak kumdo te nak kata kadau this time around ngi kmi lenti ba amli tang ba ngin yo ban retain ya gini gisit andrai ba ngin la ban poi syakathong ba ngin yalam ya ka sarkar with the single largest number of seats ke jing snow du nong jong ka seng hakini kisan snem la namar ngi kadi ka sarkar sanrap lang ka babon tadi kiseng de ka bakham bon majority kadi ka NPP ke kita ki jing tuna kini kisan snem la ki jing tuna ki bon kawai shua kalong ba ngidan ya ka number kabala da ngidan la ngim dan ka sarkar ba yalam da NPP kan ne ba borok sansnem te kabar kalong ba ya kat ki badan ki kam pada ki issues bangi take up kalong jing ban pentrekam namar ka mandate ke jong pa ba kalong thik na banta nriutli ki constituency te nriu na kan nrupau kalong impossible ba ngin berkat iki namar hakabak hadu ko poisya katu ka kentin ka bang democracy is a game of numbers ma secara ba ka song number dan yung number pipen kun pipen wandur kasuk tikidan ki jing keno hang ne hang tai hakini kisan snem ba len khabede ber ki bopon ki development dan ki ba kidan ki kanram ku do yong ade ki jing ja hang ne hang tai ki ba kani sarkar kala kular ban le sibon ki ai ne khamna pendam yeno pin keno tra yang ta pipan kena kam ka warak jing mento ayu ka bakhat du kalong baik bangi upai ba ulayo jing hikai ni em na kini ka sansnem ki baladem ulayo jing hikai ni em na ka ba le alam assembly ya ki bro ki ba umlat ban kren henry ki ba shubu da ka price tag ya ki botos ba me shong do san hajar mame berkhablong leader Ahmad mete la di 10,000 ke dor tika bakum kata ka rukom berkhat kala ila mingi shano kini kisan stem ki ba lakut menta kini thu kai kam dan kambangan ni bangan ong mangau tau bakala ni duna te try komno ka expectation yo ka UDP ka ni ka kenti ni expect shibon ba ka way kalong ba ki national parties kilalong divided ko congress kala pra ke lami sakakun hun TMC ke NPP lu ke offshoot ke bapan khana ke Congress te ki national party lai tur bon kalong divided ki regional party ni state based party bakham long correct si seng trai jela ke UDP kadang ne kat ba ki we pat ki seng san pathai HSPDP uwela 1 year no bangi uwela le check NPP te ka khnam gam danju ka jinge khun ka VPP kadang sedang te ka advantage UDP ni field sau phau ngut ki candidates te ke expectation de ka bun ten rai ha bakhat do ka number ka shong upai ba ia hab ne ban aya ka mandate na ka banta ka jingkala bat da banta ke sensyar kadar ke ba kan long involve lang but kinong ilam ki baladan experience ibadah ke experience ki badan ke education upa ja ulong ready ni amna benta kata ngasukan mau tang gi kawai ka kentin na ki proverbs ka baong a nation without vision shall perish ka jaj bende ka ba klem ka jing yo i jingai but ka san mudur ka ba jingai kan jotno
te hakmat jungi pai ba ki kwa ya ka jing job ne ki kwa ya ka jing jot tentang kata ka jing jet ha katayo banwan nginang wanra shu ipi ya gisur jong kiru pau khmat kumjo na kinong elam jong sengsan perthai ki boper te parlok da ketung la poi choko bakut choko thup kubor jingi menta ka janmian ngin se shem biang bat pil shem tayo ka jok ka sngi bat ha ka jok kopor kublai shibon ka por jong pi bat thiasuk